Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei baroh kiba la ïawan sha kane ka madan ha kane ka janmiet. और हम अभिनंदन करते हैं आप सभी के लिए जो आप अपना समय निकाले और यहाँ आए सेवा करने के लिए प्रभु के। Wat hapdeng ka jingkhapngiah jong ka surok. चाहे अगर रास्तों की भीड़ के बीच आप आए। Hapdeng ka jingktieh ka madan. चाहे यहाँ कीचड़ पर भी आप चलें। Hynrei phim sngew ei ei ïa kata. लेकिन फिर भी आपको इतना फर्क नहीं पड़ा। Namar nga ïohi ba phi ïeit ïa U Trai. क्योंकि हमें दिखाई देता है कि आप प्रभु से प्रेम करते हैं। Haleluya. Hallelujah. Lada phim ïeit nga ngeit phin ym poi ha kane ka jaka. क्योंकि अगर आप प्रभु से प्रेम नहीं करते, आप इस जगह पर नहीं आते। Phi ïeit namar ba u la ïeit shuwa ma u ïa phi, ba phi la mad ïa kata, phi sngewthuh ïa kata. और क्योंकि प्रभु ने सबसे पहले आपसे प्रेम किया, इसलिए आपने उसके प्रेम को चखा और इसे पाया। Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Ngi ainguh ïa U Trai ha kane ka janmiet kaba mynta. हम धन्यवाद देते हैं परमेश्वर को इस समय के लिए। Namar jong phi ruh kiba peit na ki ïing ki sem ki jong phi. और आपको भी हम अभिनंदन करते हैं जो आप देखते हैं हमें अपने घरों से। Don hapdeng jong phi kiba kwah ban ïoh ïa ka ktien. आपके बीच हैं जो आप वचन को चाहते हैं। Phi thngan ïa ka ktien ka jong U Blei. आप भूखे हैं परमेश्वर के वचन के लिए। Don hapdeng jong phi phi kwah ïa ki kambah ruh ha ka jingim ka jong phi. और आपके बीच वे भी हैं जो परमेश्वर के अचंभव कार्य को पाना चाहते हैं। Nga ngeit haba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei phin ïoh pdiang ïa ki kambah ha kane ka miet kaba mynta. और हमें विश्वास है कि जब आप परमेश्वर के वचन को सुनते हैं, ग्रहण करते हैं, आप अचंभव पाएंगे। Phi ngeit ne em? क्या आप विश्वास करते हो? Phi ngeit ne em? आप विश्वास करते हो? Ngi hangne ha madan ngi ngeit, ma phi na ïing nga tip phi ngeit. और हम इस जगह पर, इस मैदान पर विश्वास करते हैं, हमें विश्वास है कि आप भी अपने घरों से विश्वास करें। Ngi da invite ïa phi lashai ka sngi ruh sa wan sha kane ka jingïaseng. Lada phi la ïoh khiah mynta ka miet, wat nym thiah sah ha ka jingthiah. Ïeng nangto, wan shane sha madan ba ngin ïoh ïaroh lang ïa U Blei. और हम आपको भी दावत देना चाहेंगे, कल अगर इस समय पर आप परमेश्वर की चंगाई को प्राप्त करते हैं, कल आप यहाँ इस मैदान पर आए सेवा करने के लिए प्रभु की। Namar U Jisu haba u ïeit ïa ngi. क्योंकि जब यीशु मसीह ने हमसे प्रेम किया, U kloi ban ïehnoh wat ïa ka bneng. उसने अपने उस स्वर्ग को भी छोड़ दिया। Ïa ka jingsuk jong ka bneng. उस शांति को, उस सुख को। Ban wan ban mad ïa ka jingeh ha kane ka pyrthei. उसे छोड़ दिया ताकि इस संसार के इन सभी चीजों को लें। Phi ruh ïehnoh ïa ka ïing ka jingsuk ka jong phi ha ïing lane ha nep, phi lah ban peit na ka nep. Ïehnoh ïa ka nep, wan sha kane ka madan lashai ka sngi. और आप भी शायद अपने घर में अपने पलंग पर लेट के देख रहे हो, आप भी उस सब को छोड़ के इस मैदान पर आए सेवा करने के लिए। Ngi don ka jingïaseng jong ki khynnah lashai mynstep ha ka por 10:30. और कल 10:30 बजे हम बच्चों के बीच सेवा करेंगे। Wan ïalam ïa ki khun ki jong phi sha kane ka madan. आप अपने बच्चों को लेके आए इस मैदान पर सेवा के लिए। Hikai ïa ki khun naduh ba ki dang rit. उनको सिखाए उस समय से। Lada kim treh, rah ïa ki, wan ïalam shane sha madan. और चाहे अगर वो ना माने, उन्हें उठा कर लेके आए इस मैदान पर। Ka dei ïa phi ban hikai ïa ki naduh ba ki dang rit. क्योंकि आपके लिए ये अच्छा है कि आप जब वो बच्चे हैं, उन्हें सिखाएं। Ha ka por 2 baje ruh ngi don ka jingshakri paidbah lashai. और 2 बजे भी हमारे बीच सेवा होंगे। Pastor P Mawlong un kren lashai ha ka por 2 baje nohphai sngi. और पास्टर पी मावलोंग हमारे बीच सेवा करेंगे। Wan ruh ha ka por janmiet 5:30. और शाम के समय 5:30 बजे भी यहाँ सेवा होंगी। Pastor Bantei un kren ha ka por 5 baje shiteng. और पास्टर बंते 5:30 बजे भी वचन को बांटेंगे। Haleluya. Hallelujah. Sa wan sngi U Blei ruh ha ka por 10:30, 1 baje bad 5:30. और रविवार के दिन भी आप सेवा के लिए यहाँ आए, सुबह 10 बजे, 1 बजे और 5 बजे। Ngi khot sngewbha ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Trai, wan ban mad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. हम आपको भी दावत देना चाहेंगे और बुलाना चाहेंगे इस मैदान पर सेवा के लिए। Ngin ïa pule ïa ka ktien ka jong U Blei kane ka por mynta. और इस समय पर हम वचन से पढ़ेंगे। Ngin ïa pule kane ka por na ka gospel ka jong u Markos. हम पढ़ेंगे मार्कुस के सुसमाचार से। Ka lynnong kaba nyngkong. पहला अध्याय। Ka dkhot kaba 40. 40 पद। Ka Baibl ka ong, te uba pang ñiangthohlieh u la wan ha u, u da kyrpad ïa u, bad u da dem khohsiew ha u, bad u da ong ha u, lada me mon, me lah ban pynkhuid ïa nga. और यह वचन कहती है कि एक कोढ़े हुए बीमार आदमी प्रभु यीशु मसीह के सामने घुटने टेक कर कहने लगा, प्रभु, अगर तू चाहे, मुझे शुद्ध कर सकता है मेरे कोढ़े से। Nga sngewbang ka dkhot 41 U Jisu u ong, te U Jisu haba u la sngewsynei, u la kner ïa la ki kti, ba u la ktah ïa u, ba u la ong ha u, nga mon. और उसके बाद प्रभु ने उसके ऊपर दया दिखाई और अपने हाथ उठाकर कहा, मुझे इच्छा है, मैं चाहता हूँ कि तू शुद्ध हो। और उसी समय वो शुद्ध हुआ। Lada ngi peit na ka gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 8 ka ïathuh ïa ngi ba u Jisu u dang wan hiar nalor u lum ryngkat bad ki paidbah. और मत्ती के सुसमाचार के 8 अध्याय पर भी ये लिखा गया है कि कैसे प्रभु यीशु आया उस पहाड़ से नीचे। U dang wan hiar ba une u briew u wan hapdeng jong uta u paidbah, ba u la dem khrup ha ki kjat jong u Trai, bad u da pynrit ïa lade, ba u da kyrpad ïa u Trai, ong, Trai, lada me mon, me pynkhiah ïa nga. और यहाँ प्रभु वचन कहता है कि उस भीड़ के बीच ये कोढ़ा हुआ आदमी आया और घुटने टेक कर कहने लगा, प्रभु, अगर तू चाहे, मुझे शुद्ध कर सकता है। Lada me mon, me lah beit Trai. अगर तू चाहे प्रभु, तू सकता है। Lada me mon, me lah ban pynkhuid ïa nga. अगर तू चाहे, मुझे शुद्ध कर सकता है। Lada ngi peit ïa ka jingjia kaba jia ha kane ka por. और अगर हम देखें इस वाक्य को इस समय पर, Mutdur ïa u paidbah kiba bud ïa u Jisu. सोचे ये भीड़ जो प्रभु यीशु के साथ था। Namar u Jisu u dang dep ïalap na u lum bad haba wan hiar na uta u lum. और क्योंकि उस समय पर प्रभु यीशु मसीह उस पहाड़ से वचन को देते हुए आया। Ki paidbah ki dang ïakren shaphang ka jingkren ka jong u Trai, namar ka long jingkyrkhu ïa ki. और ये भीड़ आशीष प्राप्त किए हुए इन व्यक्ति थे जो वचन को पाए हुए और सुने हुए थे। Bad ha kata ka por la don une u briew ba pang ñiangthohlieh. Ym dei ñiangthohlieh, u dei ba pang ñianglyngkut. और इस समय पर उनके बीच ये व्यक्ति आया जो कोढ़े से बीमार हुआ था। U la wan hapdeng jong uta u paidbah, bad u Jisu u don hangta, u ong, wan ban dem beit khrup. U dang ngeit, u la shu mareh ba u dem beit khrup. और यहाँ मुझे विश्वास है कि उस भीड़ के बीच ये कोढ़ा हुआ आदमी आया दौड़ते हुए और घुटने टेकने लगा। Phi peit na ka Gospel Lukas ka ïathuh ba u la poi ha ka shnong, ym dei hapoh khlaw, u la poi ha ka shnong. और लूका के सुसमाचार पर भी इस व्यक्ति के बारे में लिखा गया कि वो नगर पर पहुंचा। Kaba mut, hapdeng u paidbah, hapdeng ka shnong, une u briew u la wan ban dem khrup ha u Jisu. इसका मतलब कि भीड़ के बीच, उस गांव के बीच, वो व्यक्ति के बीच वो आया घुटने टेक के। Phi tip ym jia aïu lada u leh kumne? आपको पता है कि ये क्या हो सकता है इसके लिए? Une u briew haba u pang, ये व्यक्ति जब वो बीमार था, um dei ba u don lang bad ki paidbah. ये नहीं कि वो भीड़ के साथ बैठता। Um don lang bad u paidbah. वो कभी भी भीड़ के साथ नहीं रहता। Namar uno uno uba pang ïa kane ka jingpang, la buh ïa u lane la kyntait ïa u, kumba ka ktien phareng ka ong outcast. क्योंकि हर एक व्यक्ति जो कोढ़ की बीमारी होती है उसके बीच, वो समाज से दूर बिठाया जाता। Mano ba ai certificate ïa u ba u long outcast? और किसने उसे उस समाज से बाहर निकाला? Ki dei ki lyngdoh. वो याजक थे। Ki lyngdoh ki ong, me pang ïa kane ka jingpang, mem lah ban shong lang ha ka imlang sahlang sha jngai. और ये याजक ने कहा इस व्यक्ति को, क्योंकि तुझे कोढ़ की बीमारी है, तो यहाँ हक नहीं बनता कि इनके बीच रहे, तू समाज से दूर बैठ। Namar क्योंकि kata ka jingpang ka dei ka jingpang kaba ïabit. क्योंकि वो बीमारी जो उसे थी, वो दूसरों को भी लगता। Lada ngi peit na ka kitab Leviticus ka lynnong 13 ka ïathuh, ka ong kumne, bad u Trai u la kren ha u Moses bad u Aaron, u da ong, u briew haba u don ka jingat ha ka snieh ka doh jong u lane ka prum lane ka jingphyrnai, bad haba ka don ka snieh doh jong u kaei kaei kum ka jingpang ñiangthohlieh, ka dei ban wanlam ha u Aaron lyngdoh lane ha uwei na ki khun shynrang jong u ki lyngdoh. क्योंकि लेवी व्यवस्था पर लिखा गया है कि अगर किसी भी व्यक्ति को उसके चमड़े पर अगर कोई भी बीमारी हो, जरूरी है कि वो उसे याजक के सामने लाए। Uno uno ba don ïa kane ka jait jingpang, uba don ïa ka jingat ha ka snieh doh jong u. कोई भी व्यक्ति जिसके चमड़े पर कोई भी बीमारी हो या घाव हो, Uba don ïa kata ka prum, जिस पर घाव हो, lane ka jingphyrnai kaba don ha kata ka snieh doh jong u, या कोई भी चमकीला जो उसके चमड़े पर हो, u hap ban leit pyni ha u lyngdoh. जरूरी है कि वो अपने आप को याजक को दिखाए। Bad ki lyngdoh kin quarantine ïa u 7 sngi. और ये याजक उसको मौका देगा 7 दिनों तक अकेले बैठने को। Hadien nangta kin quarantine ma u sa 7 sngi kumba long mynta 14 sngi. और उसके बाद जैसे कि आज के दिनों पर होता है, अगले 7 दिनों तक वो क्वारंटीन पर रहेगा। Bad haba ki ïohi lada ka dei tang ka prum, ki ong lei lei, me leit noh sha ïing. और अगर उनको लगे कि ये सिर्फ एक घाव है, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप घर जा सकते हो। Lada dei tang kata ka jingat ha kata ka snieh doh, lada ka i ïong noh kata ka doh, lane lada ka i ïoh khiah noh, te ki pyllait noh ïa uta u briew. और अगर उसकी घाव चंगे हो, वो जा सकता है अपने घर पर। Lane lada don kata ka jingphyrnai ha kata ka snieh doh, lada kata ka jem noh, te ki pyllait noh ïa u. या फिर कोई भी चीज हो जो उसके चमड़े पर होता है, अगर वो साफ हो जाए, वो अपने घर जा सकता है। Hynrei lada ki ïohi ba kata ka jingpang ka mong bad ka dang ngam kata ka jingmong ha kata ka snieh doh lane kata ka met jong uta u briew. लेकिन अगर इन याजकों को दिखाई दे कि इसके चमड़े पर वो घाव अभी भी होता है और ज्यादा होता है, इसका मतलब La pynthikna ba u ïoh ïa kane ka jingpang ñiangthohlieh lane kata ka jingpang ñianglyngkut. ये यकीन माना जाता है कि उसे कोढ़ी की बीमारी हो गई। Bad dei hangta la kyntait noh ïa u na ka imlang ka sahlang, bad u dei u briew u hap ban pynïakhlad na ka ïing ka sem, na ka imlang ka sahlang bad na kita kiba ïeit ba thaiñ. और इसी कारण से इस व्यक्ति को समाज से दूर भेजा जाता है और अपने परिवार से दूर भेजा जाता है। Don ki briew mynta kane ki shah quarantine. इन दिनों पर कोई व्यक्ति थे जो क्वारंटीन पर बैठे। Kata ruh ka bam ka dih ka biang beit hi. और वहाँ उनके लिए खाना पीना भी रहा। Shong marwei marwei. अकेले अकेले रहे। Ba ïoh jingpang corona. क्योंकि उनको कोरोना की बीमारी हो गई। Ki ong hana ym dei eh ba pang corona namar ka jingpang kaba shong marwei ka kham khraw ban ki jingpang corona. लेकिन उन्होंने कहा कि अकेलापन ज्यादा डरावनी है कोरोना की बीमारी से भी। Lada dei lei u briew ba kham bun ktien. और अगर ये व्यक्ति ज्यादा बोलता हो, Ba sngewtynnat ban ïa long beit haba hui hui hui. जो उसे बहुत ही अच्छा लगता है भीड़ के बीच रहे। Shong marwei pyrkhat. अकेला रहने पर Peit mobile peit katno. Mobile भी कितना देखे। Bam ruh bam katno. खाए भी कितना खाए। Donkam hi ha ka jingshisha ban ïakren bad i lok no, "Hi darling, phi long kumno?" और जरूरी है कि वो अपनी पत्नी से कहे, "मेरे प्रिय, कैसे हो?" Lane ban ïoh ïa kdup ïa ki khun ki kti nangta mo ïoh kdup ïa ka kmie ruh. या फिर गले लगाए अपनी बीवी को या बच्चे को। Hynrei mynta marwei marwei. लेकिन इस समय पर वो अकेला रहा। Kam da dei eh ka jingpang kaba pynpang ïa u hynrei kata ka jinglong marwei ka kham pynpang ban ïa kata ka jingpang. और ऐसा नहीं कि उसकी बीमारी उसे इतना कमजोर कराती, लेकिन उसके अकेलेपन ने उसे कमजोर किया। Hooid, ba ïoh ïa ka jingpang mynta kane la ki ïap noh lane la ki im bad ki poi biang sha ïing. और ऐसा हुआ कि इन दिनों पर चाहे ये व्यक्ति मर गए बीमारी से या फिर ठीक होकर अपने घर चले। Hynrei kane ka jingpang ka dei ka jingpang kaba neh da ki snem, kam dei kaba shu pang ta katto katne sngi ïap noh. लेकिन ये कोढ़ी की बीमारी ऐसी बीमारी थी कि एक दिन या दो हफ्ते या महीने भर ठीक नहीं होता, लेकिन समय चलता। U briew u hap ban ïakhlad na ka ïing, u hap ban shong sha kita ki krem. और इसकी बीमारी के कारण उसे उस समाज से निकाला जाता और एक गुफा पर रहने जाते। Shabar na ka nongbah. समाज से या गांव से दूर। Don kiba shong ha ka khyrdop jong ka nongbah. और कई लोग थे जो वहां पर बैठे, जहां पर घुसते उस गांव पर। Ym lah ban ïakhleh bad no bad no. वो किसी के बीच नहीं रह सकते। Ym lah ban ïakren bad no bad no. वे किसी से बात भी नहीं कर सकते। U hap ban kup da ka jaiñkup, bad haba u ïaid ha ka lynti u hap ban pynbna, u bam khuid, u bam khuid, u bam khuid. और चाहे अगर वो भीड़ के बीच जाए, चादर ओढ़ के उसे कहना पड़ेगा कि मैं अशुद्ध हूँ, अशुद्ध हूँ, अशुद्ध हूँ। Mar shu ïoh sngew ki briew, ani shatai shatai ai shi. और सुनते हैं ये भीड़ कहते हैं कि वहाँ मेरे सामने मत आओ। Long ba long mynta sna, achi. जैसे कि आज के दिनों पर होता है कि अगर कोई छींके, Shuwa ki ong no, bless you. पहले हम क्या कहते थे कि जुग जुग जियो। Mynta pat. लेकिन अभी Shatai pha. कहते हैं दूर रहो। Tad ïoh jingpang lang shane. कहीं मुझे बीमारी ना लगे। Synjyrhoh. अगर खांसी हो। La shah tharai sniew beit. और वो हमेशा शक करने लगते हैं। Kine ki briew ruh ki long kumta, haba ki don ïa kane ka jingpang. और ये भीड़ भी ऐसी ही हुए जब उसे ये बीमारी हुई। Ki hap ban pynbna ba nga don ïa kane ka jingpang, ba kita kiba ïohsngew ki kynriah noh na kine ki nongpang. और उनको जिनको बीमारी थी, उनको कहना पड़ता कि मैं अशुद्ध हूँ, इसलिए वो भीड़ से अलग रहे। Ka pliang, ka pela, ka shamoit la ka jong. उनके हर एक बर्तन, चम्मच, हर एक थाल वो बाहर हो। Na dong sha dong la ka jong. हर एक चीज दूसरों से दूर हो। Bad haba ngi peit ïa ka dur ka jong une u briew uba don ïa kane ka jingpang, लेकिन अगर हम देखें इस व्यक्ति के चेहरे को जिसको बीमारी थी, ka pynkynmaw ïa ngi ïa ka dur ka jong u briew uba shapoh jong u. हमें ये याद दिलाती है वो उस व्यक्ति या आदमी जो उसके अंदर है। Kane ka dei ka jingpang kaba lah ban ïohi da ka khmat. क्योंकि ये एक बीमारी है जो आंखों से दिखाई देती है। Hynrei ka don ka jingpang kaba kham shyrkhei ïa kane ka jingpang ñiang lyngkut, bad kata ka long ka jingpang pop ïa kaba ym don ba ïohi mano mano ruh. लेकिन इस कोढ़ की बीमारी से भी ज्यादा भयंकर बीमारी ये है, वो है पाप की बीमारी जो दिखाई नहीं देती। Bad kane ka jingpang pop, और ये पाप की बीमारी, ka la pyn-quarantine ïa u briew na U Blei. परमेश्वर से आदमी को क्वारंटाइन करता है। Namar ha ka sngi ba u briew u la leh pop ïa U Blei, la pynïakhlad ïa kata ka jingïadei hapdeng U Blei bad u briew. क्योंकि जिस दिन परमेश्वर इंसान से दूर हो जाता है पाप के कारण। Lada ngi dang don ha ka pop, ngi ïakhlad bad U Blei. क्योंकि अगर हम पाप पर हैं, हम परमेश्वर से दूर होते हैं। U Blei u long uba khuid. क्योंकि परमेश्वर पवित्र है। Ka pop kam lah ban wan ha u. और पाप उस पर नहीं आ सकता। Ha ka por ba u Adam bad ka Im ki la leh pop, U Blei u la beh noh ïa ki wat na ka kper Eden. और जब हव्वा और आदम ने पाप किया, परमेश्वर ने उस वाटिका से उसे भगा दिया। Kata ka dei ka consequence lane ka jingmih na ka pop. और ये है उस व्यक्ति का अंत जो पाप से होता है। Bad dei hangta haba ngi peit ïa ka Testament kaba rim, uno uno u briew uba don ïa kane ka jingpang la pynïakhlad noh, ka thew beit thik ïa kane ka dur kaba kynja mynsiem. Uno uno u briew uba don ïa ka pop la pynïakhlad ïa u na U Blei. और ये नए करार पर हमें दिखाई देता है वही चेहरा कि अगर कोई व्यक्ति जिस पर ये बीमारी है, उसे समाज से बाहर निकाला जाता है, जैसे कि वो व्यक्ति जो पाप पर होता है, परमेश्वर से अलग हो जाता है। La pynïakhlad na U Blei. उसे परमेश्वर से दूर भगाया जाता है। Uwei uba nud ban ong nga dei uba hok? और कौन कह सकता है कि मैं एक धर्मी इंसान हूँ? Don ba nud ban ong nga uba hok? कोई है जो ये कह सकता है? Don? है? Phi lah ban ong, Pastor, nga ngam ju klim, ngam ju tuh, ngam ju thiem, ngam ju sakhi lamler, ngam ju leh ïa kano kano ka pop. Kumno phi ong ba nga nga pop? क्या आप ये कह सकते हैं कि पास्टर, मैं तो व्यभिचार नहीं करता, मैं लूटता नहीं, मारता नहीं, पीटता नहीं या चोरी नहीं करता, तो फिर कैसे आप कहते हो कि मैं एक पापी हूँ? Nga kren ruh ka sur kaba jem, bad phin ïohsngew ka sur jong nga, nga long kum u angel. और मैं एक नम्रता से बात कर रहा हूँ क्योंकि ये स्वर्गदूत की आवाज है। Phi long kumno? आप कैसे हो? Phi biang? क्या आप ठीक हैं? Nga ai jingïarap sha ki baduk. मैं तो दूसरों की मदद करता हूँ। Nga ïarap ïa kita kiba donkam ïa ki jingïarap. वे व्यक्ति जो काम चाहते हैं, उनकी हम मदद करते हैं। Nga dei u Blei, u briew uba leh bha ïa ki briew. क्योंकि मैं तो ऐसा इंसान हूँ जो भलाई करता है दूसरों की। Hynrei ka jingkylli ka long, लेकिन सवाल है, hato uta u briew u lah ban kam ïalade ba u dei uba hok? क्या वो व्यक्ति ये कह सकता है कि मैं तो धर्मी हूँ? Nud ban kam? क्या हम हिम्मत करके कह सकते हैं? Lada un ong nga long uba hok, ka mut u ong nga long U Blei. क्योंकि अगर वो कहे कि मैं तो धर्मी हूँ, इसका मतलब वो प्रभु है। Dei tang U Blei uba hok. क्योंकि सिर्फ प्रभु ही धर्मी है। Ka Baibl ka ong ïa kata ba baroh ngi la leh pop, ngi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. क्योंकि वचन कहता है कि हर एक व्यक्ति ने पाप किया और परमेश्वर की आंखों से वो दूर हुए। Baroh. सभी। Ym don uwei ruh, baroh. एक नहीं, लेकिन सभी। Ngi la ïoh ïa kane ka jingpang ñianglyngkut kaba kynja mynsiem, ïa kaba ngi hap shong sha jngai na U Blei. और हम इंसानों पर यह आत्मिक तौर पर यह कोढ़ की बीमारी हुई और इसके कारण हम प्रभु से दूर हुए। Jngai. दूर। Bad kaba bymjukut ka long, और अनंत काल ये है, ha dujok ding. नर्क की आग पर। U Blei, प्रभु, u pynïakhlad ïalade na uba pop. ने अपने आप को दूर किया पापियों से। Haba ngi peit ha ka Testament kaba rim, जब हम पुराने करार पर देखें, ngi i hangne ïa une u briew. हम देखते हैं इस व्यक्ति को, U la sngew sohsat, u la sngew slang kata ka jingim ka jong u. जिसकी जीवन में इतना भयंकर हो चुका था। Lada u shong sah hangta, अगर वो उसी जगह पर बैठा रहा, un jin da la ïap noh ha kata ka jingpang. शायद वो वहाँ बीमारी के कारण मर भी सकता। U peit ïalade, u ïohi ba kane ka khmut ka sdang hap, kine ki shympriah kti ki la sdang hap, ki shympriah kjat ki la sdang hap. और उसने देखा अपने आप को कि कैसे उसके अंग जो थे वो गिरने लगे, उसके हर एक अंग जो उसके शरीर पर थे वो गिरने लगे। Kynmaw ba ka pop ka bam ïa u briew. आप याद रखें कि पाप इंसान को खाता है। Ka Baibl ka ong ba ka pop jong me kan lap ïa me. क्योंकि ये वचन कहता है कि तुम्हारा पाप तुम्हें पाएगा। Ka ktien Hindi ka ong, पाप बाप भी नहीं छोड़ता। Ïaroh ïa U Trai. Phi sngewthuh ne em ïa kata? Ka pop kan ym ïeh ïa u kpa jongno jongno ruh. और ये कहते हैं कि पाप बाप को भी नहीं छोड़ता है। Ka pop jong me kan lap ïa me. क्योंकि तुम्हारा पाप जो है तुम्हें हमेशा पाएगा। Bad haba ka pop ka lap, और जब पाप पाता है, ka bainong jong ka ka long ka jingïap, ong ka ktien ka jong U Blei. उसका अंत वचन कहता है कि मौत है। Ka Baibl ka kren ïa kata. Bible ये कहती है। Une u briew u ong, lada nga shong hangne ngan sa ïap. इस व्यक्ति ने कहा कि अगर मैं यहाँ बैठा रहूं, मैं मर जाऊंगा। Dei hangta ba u la ïohi ba U Jisu u wan hiar na u lum, u la ïohsngew ba ka don ka meeting kaba heh, lehse ka healing festival sha lum. और अगर चाहे ऐसा हो सकता है कि उस व्यक्ति ने देखा इन भीड़ के बीच सेवकाई के बाद शायद हीलिंग फेस्टिवल हो। U Jisu u dei u nongïalap, baroh ki la leit sha lum. क्योंकि प्रभु यीशु एक प्रचारक था और सभी वो गए उस पहाड़ पर सुनने के लिए। Khlem pynkhreh ka stage, ka sound system, ki LEDs, baroh ki leit lut shata. और वहाँ कोई भी स्टेज खड़ा नहीं कराया गया या साउंड सिस्टम नहीं लगाया, लेकिन सभी गए वो वहाँ इकट्ठा होने। Bad nga ainguh ïa U Blei. और मैं धन्यवाद देता हूँ प्रभु को। U Jisu haba u kren, क्योंकि जब यीशु मसीह बात करता है, um donkam ïa ka PA system. उसको जरूरी नहीं है कि PA system हो। Nga lyngngoh phi. और मुझे आश्चर्य होता है। Nga la try shisien. मैंने ये कोशिश की। Ka don kawei ka jingïaseng. एक सेवकाई थी। Ha ka por ba long jingïaseng, da ki phew hajar, shiphew hajar, ei trai ki don ki briew, kynsan ka lip ka light. और सेवकाई के बीच 10,000 ऐसे भीड़ इकट्ठे हुए और लाइट बुझ गई। Ha kata ka por kynmaw ba U Jisu u kren ruh ani ïa ki hajar hajar. और मुझे उस समय याद आया कि यीशु मसीह ने भी प्रचार किया हजारों के बीच। Khlem kine ki PA system. बिना इन PA system के। Nga ruh nga sdang ban khang ban ïalap. और मैं भी वहाँ चिल्लाने लगा और प्रचार करने लगा। 10 minit sngew ban kut mynsiem. 10 minute बाद मुझे लगा कि मैं मर जाऊंगा। Te U Jisu, te U Jisu. और यीशु तो यीशु ही है। Boss te boss hi pleng. क्योंकि बॉस तो बॉस ही होता है। Ym lah ban ïanujor bad u. कोई भी उसके सामने नहीं हो सकता। Nga da lyngngoh ong kumno ba U Trai u lah ban ïalap kat kita ki hajar. मुझे लगा कि कैसे हो सकता है कि इन भीड़ के बीच वो प्रचार करे। Hallelujah. Hallelujah. Ki ïohsngew lut ïa ka jingïalap ka jong U Trai. वे सभी वचन को सुन पाते थे। Bad ki la leit lut shata shalor lum, bad ki la sngap ïa kata ka khubor. और वो सभी गए उस पर्वत पर चढ़ने के लिए और सुनने के लिए उस वचन को। U Jisu u sdang u ong, suk kita kiba duk ha ka mynsiem, bad kumto ter ter u ïalap haduh kane ka lynnong kaba phra. और वहाँ प्रभु अपना प्रचार करने लगा। Lynnong kaba hynñiew, haduh ka lynnong ba hynñiew. प्रचार करने लगा सात अध्याय तक। Mathaios. मत्ती के। Uta u briew haba u la ïohsngew. और उस व्यक्ति को जब सुनाई दिया, U ong ngan leit shata shalor lum ruh slem than jingïaseng. अगर मैं उस पहाड़ पर चढ़ूं भी, सेवा बहुत ही देरी तक हो रही है। U ap haduh da la wai kata ka jingïaseng. और वो सेवा के खत्म होने तक रहा। Mar shen u hiar nangta na lum, u la long ready lypa ba un mareh sha U Trai. और जब यीशु तुरंत आते ही वो रेडी हो गया जाने के लिए यीशु के सामने। Bad u tip ïa kane kawei. और उसे ये पता था Ba lada u leit hapdeng u paidbah, कि अगर वो भीड़ के बीच गया, ryngkat bad kane ka jingpang, इस बीमार के साथ, u lah ban shah lynthem maw. वहाँ उसे पथरवाह कर भी कर सकते थे। Dep shato nga shong hangto ngan sa ïap, haba nga leit la ka leit, da im la im, da ïap la ïap. और उसे लगा कि फर्क नहीं पड़ता, अगर मैं मर भी जाऊं, मैं जाऊंगा उस भीड़ के बीच। Hynrei u tip ïa kane kawei ba u leit sha uta U Blei u bym dei uba pynïap, hynrei U Blei uba pynim. लेकिन उसे ये पता था, ये यकीन था कि वो जा रहा है उस प्रभु के बीच जो मारता नहीं लेकिन जीवन देता है। Bad une u briew, और ये व्यक्ति, um shym la lehraiñ. उसे शर्मिंदगी महसूस नहीं हुई। Um shym la sarong. उसने घमंड भी नहीं किया। U la leit, bad u la mareh ban dem khrup, ban pynrit ïa lade ha khmat jong U Trai. और वो दौड़ता हुआ गया और घुटने टेके प्रभु के सामने। Don ki briew kine ki sngi, आज के दिनों पर व्यक्ति है, nalor ka pop bad nalor ka sarong pat. एक तो वो पाप करते हैं, ऊपर से वो घमंड भी करते हैं। Ngan pop lei ïoh. मैं पापी हूं तो क्या? Une u briew u la pynrit ïa lade. लेकिन इस व्यक्ति ने अपने आप को छोटा किया। Ba nga sngewtynnat ïa kane ka khubor ha kane ka sngi. और मुझे अच्छा लगता है इस वचन को सुनते हुए Ba une u briew u la leit ban dem khrop ha u Jisu. कि ये व्यक्ति गया दौड़ते हुए घुटने टेके। Ba u la ong ïa kine ki kyntien, lada me mon me lah ban pynkhiah ïa nga. और उसने कहा कि अगर तुम चाहे मुझे शुद्ध कर सकता है। Lada me mon me lah, Trai, nga tip ïa kata. अगर तू चाहे प्रभु, मुझे पता है ये। Bad u la wan da kata ka jingngeit. और वो आया इस विश्वास से। Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi ha kane ka sngi phi don jingngeit. मुझे पता नहीं आपके बीच कितने लोग विश्वास है। Lada phi la shah teh shah khum ha ka bor jong ka pop. अगर आप जकड़े पकड़े हुए हैं पाप से, Lada phi la shah teh ha ka drugs. चाहे अगर ड्रग्स ने आपको जकड़ा हो, Wat nym shong hangto ha kyndong ban shong sah hangto ban inject ban dih ïa kato ka drugs ka jong phi. आप उस कोने पर बैठे नहीं वहां पर इंजेक्ट करने के लिए, उस ड्रग्स को पीने के लिए। Mareh hangto. लेकिन आप दौड़े वहां से। Wan sha u Jisu. आप प्रभु यीशु के सामने आए। Namar lada phi shong sah hangto ban dih uto u drugs, phin sa ïap kumba kane ka jingpang ka pynïap, u drugs un pynïap ïa phi. और अगर आप उस कोने पर बैठे रहे, वो ड्रग्स आपको मारेगा, आपकी हत्या करेगा। Lada phi dang buaid ha ka jingdih. और अगर आप अभी भी शराब से लते हुए हो, Lada ka kiad ka dang teh ïa phi. अगर शराब आपको पकड़े हुए है, Wat nym shong sah hangto ban dih, wan sha u Jisu. आप उस कोने पर ना बैठे पीने के लिए, लेकिन आप यीशु के सामने आए। Bun kiba buaid. कई लोग हैं जो शराबी हैं। Ym dei tang ba buaid drugs, ym dei tang ba buaid kiad. ना कि सिर्फ ड्रग्स के कारण या शराब के कारण। Don kiba buaid spah ruh. लेकिन कोई है जो पैसा के कारण से हो। Kan myntoi aïu ïa phi lada phi ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei, hynrei phim ïoh ïa u Jisu? अब आपके लिए ये क्या फायदा हो सकता है कि आप संसार को प्राप्त करें लेकिन प्रभु को ना पाएं? U briew u don aïu lada um don ïa u Jisu? क्योंकि इंसान में क्या है अगर उसे यीशु नहीं है? Ka spah kan leh aïu? क्योंकि धन क्या कर सकता है? Briew ba riewspah na kiba riewspah tam. व्यक्ति जो अमीरों से अमीर हो, Un sa ïap. एक दिन वो मरेगा। Ka pisa jong u kam lah ban pynim ïa u. क्योंकि उसका धन या दौलत उसे जीवन नहीं दे सकता। Don ka jingbuaid spah. कई लोग हैं जो शराबी है धन के कारण। Don kiba buaid burom. या फिर कोई है जो चाहते हैं अपने जीवन पर बढ़े। Don kiba buaid ha ki kam awria. या फिर कोई जो व्यभिचार पर हो। Buaid shynrang ne buaid kynthei. व्यभिचार करते हैं, चाहे लड़कों के बीच या लड़कियों के बीच। Don kiba buaid niam. और कोई है जो धर्म के हो। Lada phi dang buaid, wan sha u Jisu. लेकिन अगर आप ऐसे हैं, आप यीशु के सामने आए। Wat nym sngew sarong ha kata ka jingbuaid ka jong phi, namar kata kan sa pynïap ïa phi. आप इसी बीच पर घमंड ना करें, क्योंकि ये आपको मार सकता है। U Jisu um dei u niam. क्योंकि प्रभु यीशु कोई नियम नहीं है। U Jisu u dei ka jingïadei. लेकिन वो एक रिश्ता है। U Jisu khlem ong, to phin ïa kylla niam noh. प्रभु ने ये नहीं कहा कि तुम धर्म परिवर्तन करो। U khlem wan ban pynkylla niam ïano ïano. उसने किसी का धर्म परिवर्तन करने के लिए नहीं आया। Hynrei u wan ban pynkylla ïa uta u briew. लेकिन वो आया इंसान को इंसानी परिवर्तन करने के लिए। Ym dei tang ban shu pynkylla ïa uta u briew ba sniew, ban pynkylla bha ïa u. लेकिन ये नहीं कि उस गलत इंसान से अच्छा भला इंसान बनाए। Hynrei ban pynim ïa uta uba la ïap. लेकिन उद्धार करने के लिए, जीवन देने के लिए उसको जो मरा हुआ है। U Jisu um wan tang ban shu pynbha ïa kata kaba sniew. क्योंकि यीशु नहीं आया सिर्फ सीधा करने के लिए जो बिगड़ा हुआ है। Hynrei ban ai mynsiem ïa kata keiñ kaba la ïap noh. लेकिन वो जीवन दे उसे जो मरा है। Ngi baroh ha ka jingshisha ngi la dei ban ïap. और हम सभी, हम मरने पर थे। Ngi la dei ban ïap. और हम मरने थे। Shillong. Shillong. Ba nga kren ym na ka Shillong, hynrei baroh kiba sngap ha kane ka por. और हम बात करते हैं सिर्फ शिलोंग के व्यक्ति के नहीं, लेकिन हर एक के लिए जो हमें सुनते हैं। Wat nym shong sah ha kata ka jaka kaba phi don. आप अपनी जगह पर बैठे ना रहें जहां आप हो। Namar lada phi shong sah hangta, kumba une u briew ba pang ïa kane ka jingpang un ïap, phi ruh phin ïap hangta. क्योंकि अगर आप अब तक उसी जगह पर बैठे रहे, आप मर सकते हो। Ka pop ka bam duh ïa u briew. क्योंकि पाप इंसान को खाता है। Kynmaw ïa kane kawei ba u Jisu आप ये याद रखें कि यीशु um isih ïa ki nongpop. पापियों से घृणा नहीं करता। Hynrei u bitar ïa u Soitan. लेकिन वो शैतान से घृणा करता है। Amen. Amen. U Jisu u ïeit ïa phi. प्रभु यीशु मसीह आपसे प्रेम करता है। U ïeit ïa phi kiba don hangne ha madan. वो आपसे प्रेम करते हैं जो यहाँ है। U ïeit ïa phi kiba don ha ki ïing ki sem ki jong phi. आपसे प्रेम करते हैं जो अपने घरों पर है। Kaei kaba phi dei ban leh mynta ka long tang kata kawei. अब आप क्या करें, सिर्फ यही। Ban bret noh. कि आप निकाल दें। Bret noh ïa ka jingsarong. आप फेंक दें उस घमंड को। Ngin sarong ïa kaei? कि हम घमंड किसका करें? Ngi don aïu? हमारे पास क्या है? Ngim don ei ei ruh em. हमारे पास कुछ भी नहीं। Lada ngi slem ka khlieh em lah pynmih tang wei ñiuhleh ruh. क्योंकि अगर हम गंजे हो जाए, हम एक भी बाल नहीं उगा सकते। Ngai kren ïa u ñiuhïong. हम बात नहीं करते काले बालों का। Lada ngi hap ka bniat hap shu thung, ym lah ban ong bniat mih biang. अगर हमारे दांत गिर जाए, हम ये नहीं कहते फिर से उगे। Lada ngi sti ngim lah ban ong to long ïong biang. क्योंकि अगर हम बूढ़े हो जाए, हम ये नहीं कह सकते हम फिर से जवान हो। Lait tang ban shu make up jubor. सिर्फ यही कि हम मेकअप करें। Phi la ïohi em to ka tymmen ba make up? आपने देखा उस बूढ़ी को मेकअप करते हुए? Ta da kaei kaei nangne la pynran kumto, pynran shane. पूरे हर एक चीज लगाए। To te la i tight bha ta ka skin. अपने चेहरे को यहाँ वहाँ खींचा। I kum khynnah samla. और अंत में लगा कि एक जवान लड़की है। Ta sa ka rong. उसके बाद रंग लगाए। Tip top. अच्छा लगा। Bieit te long la kut tan. और अगर कोई ऐसा हो कि उनके ऊपर फेल हो जाए। Ym lah. नहीं कर सकते। Ym lah da kata kaba phi ong to long kan long, phim lah. क्योंकि हम अपने आप से कह नहीं सकते ऐसा हो जाए और वैसा ही हो। Ngi don aïu ban sarong? क्योंकि हमारे पास क्या है कि हम घमंड करें? Ngim don ei ei ban sarong. हम में कुछ भी नहीं कि हम घमंड करें। Uba sarong u dei tang U Blei. क्योंकि घमंड करने वाला सिर्फ प्रभु है। Namar dei ma u ba lah lut na dong sha dong. क्योंकि वही है जो सब कुछ कर सकता है। Hynrei wat la kata um sarong. लेकिन फिर भी वो घमंड नहीं करता। Ïaroh ïa U Trai. जय मसीह की। Ïaroh ïa U Trai. जय मसीह की। U Blei uba dei ban sarong um sarong. क्योंकि प्रभु जो घमंड कर सकता है वो नहीं करता। Wat la u shong ha bneng ha ka khet ka jingsynshar ka jong u, u wan hiar na bneng shane sha khyndew na ka bynta jong nga bad jong phi. क्योंकि चाहे अगर वो स्वर्ग पे बैठे प्रभुता करता है, फिर भी वो वहाँ नहीं रहा, लेकिन इस संसार पर आया मेरे और आपके लिए। Bad haba u wan u khlem sarong. और जब वो आया, उसने घमंड नहीं किया। U la wan ha ka jinglong duk, ha ka jinglong rit, haduh ban da kha ïa u ym dei tang ha ka ïing, hap kha ïa u ha ita i sem. और वो अपने आप को इतना छोटा बनाया, इतनी नम्रता से वो आया, गरीब होते हुए आया, ताकि वहाँ उसके लिए कोई कमरा भी नहीं था जीवन देने के लिए। Ban kha ïa u ha i shyngoid. कि उसको पैदा करने के लिए। U syiem. वो राजा। Kat ma u. वो राजा। Kha ïa u ha ita i shyngoid. कि उसका जन्म हो इस जगह पर। Lada phi dei u syiem phin leh aïu? अगर आप राजा होते, आप क्या करते? Lada ym don jaka kha ïa phi, tu khun jong phi shu buh, lada phi kwah kha, lada ym don jaka kha, nga tharai phi la transfer lut ïa baroh ki doktor. कि अगर ऐसा होता कि आपके बच्चे को जन्म देना होता है और जगह नहीं पाते, आप ट्रांसफर कर देते उन सभी डॉक्टरों को। Phi lah ban beh kam ruh lehse lada phi dei u syiem jong kata ka shnong. और अगर आप उस नगर के राजा होते, आप उस डॉक्टर को काम से भी भगा देते। Nga ngeit phin da bitar. मुझे विश्वास है कि आप गुस्सा करते। Hynrei u syiem jong ki syiem, u trai jong ki trai, um shym la bitar, u la pynrit ïalade ban wan ban kha naduh ka day one ha ita i shyngoid. लेकिन वो राजाओं का राजा, वो प्रभु का प्रभु, उसने क्रोध नहीं किया, लेकिन वो आया छोटा करते हुए यहाँ पैदा होने के लिए। U la shim ïa ka dur kum u briew. उसने अपने ऊपर एक इंसान के चेहरे को लिया। Nga sngewtynnat ban pyrkhat ïa kane kawei. मुझे ये अच्छा लगता है सोचने पर। Dei tang U Blei uba lah ban long briew. कि सिर्फ इंसान, परमेश्वर है जो इंसान का रूप ले सकता है। U briew un ym lah ban long Blei lano lano ruh. लेकिन इंसान कभी भी प्रभु का रूप नहीं लेते। Amen. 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 Te dei tang wat pyrshang ban long Blei. इसलिए आप कोशिश भी ना करें प्रभु बनने के लिए। U briew um lah ban long Blei, dei tang U Blei uba lah ban long briew. क्योंकि इंसान भगवान नहीं बन सकता, लेकिन सिर्फ परमेश्वर है जो इंसान बन सकता है। U la wan ban shim ruh ïa kata ka kyrdan kum u mraw. और वो आया उस जगह को लेने के लिए एक दास की तरह। U don hok ban sarong. उसे हक होता है घमंड करने के लिए। Hynrei u khlem sarong. लेकिन उसने घमंड नहीं किया। U pynrit ïalade haduh ka diengphna. इसने अपने आप को इतना छोटा किया उस क्रूस तक। Haduh ba u aiti noh la ka jong ka mynsiem. Hadien ba la mong, hadien ba la mynsaw, hadien ba la jingem snam. यहाँ तक कि उसने अपने हर एक बीमारी को, कोढ़ को लिया अपने शरीर पर। Hadien ka jingshah rkhie beiñ. और उसके बाद उसके ऊपर हंसे भी। Ha kata ka jingshah lehraiñ. चाहे अगर उसको शर्म हो। La sah lyngkhuid ïa u ha ka diengphna. कि उसे नंगा उस क्रूस के ऊपर चढ़ाया गया। Phi peit ha ka dur ka don ka jaiñbuh, em ïa u Jisu, kato ka dei kaba thok. अगर आप देखते हो इन चेहरे पर कि कैसे उसे धोती लगाई गई, लेकिन वो झूठ है। U Jisu ha ka diengphna u dei uba lyngkhuid. लेकिन प्रभु यीशु मसीह उस क्रूस के ऊपर नंगा चढ़ाया गया। Ka Baibl ka ong ba ki la shim noh ïa kata ka jaiñphong ka jong u. Ïa ka jaiñkup ka jong u bad ïa ka jaiñphong jong u ruh ki la shim noh. बाइबल कहती है कि उसे क्रूस पर चढ़ाने के समय पर उन व्यक्तियों ने उसके कपड़े तक को ले लिया। U la lyngkhuid namar ba ngi la lyngkhuid namar ka pop. और वो नंगा हुआ क्योंकि हम और आप नंगे हुए पाप के कारण। Ka pop ka pynlyngkhuid ïa u briew. क्योंकि पाप इंसान को नंगा बनाता है। U briew haba u la leh pop, u Adam bad ka Im ki ïohi ïalade ba la lyngkhuid. जब आदम और हव्वा ने पाप किया, उन्होंने दिखाई दिया अपने आप को कि वो नंगे थे। Ka pop ka pynlyngkhuid. क्योंकि पाप नंगा बनाता है। Une u briew. और ये व्यक्ति, U sngewthuh ba lada u shong sah hangta hajuh, उसे समझ आया कि अगर मैं इसी जगह पर बैठा रहूं, un sa ïap. मर सकता है। U wan la ka wan. और वो आया। Bad u wan ban pynrit ban dem ïalade ha ki kjat jong U Trai. और वो आया अपने आप को छोटा करने के लिए प्रभु यीशु मसीह के सामने। Namar ba u pynrit, u Jisu u isynei ïa u. और क्योंकि उसने अपने आप को छोटा किया, यीशु ने उसके ऊपर दया की। Kaei kaba ngi dei ban leh? हम क्या करें? Ngim lah ban leh ei ei ban ïoh ïa ka jingpynim. हम कुछ भी नहीं कर सकते जीवन पाने के लिए। Ba ngin ïoh ïa kata ka jingkoit, ïa kata ka jingkhiah kaba kynja mynsiem. Ngim lah ban leh da kaei kaei. कि हम कुछ भी नहीं कर सकते अपने आत्मा को चंगाई देने के लिए। Kumba une u briew u la wan ban dem khrup ban pynrit ïalade ha khmat jong U Trai. जैसे कि ये व्यक्ति आया अपने आप को छोटा करने के लिए प्रभु के सामने। U Jisu u la sngewsynei ïa u. उसके ऊपर दया की। Ngan pule biang sa shisien. हम फिर से पढ़ेंगे। Ka Baibl ka ong kumne. Bible कहती है, Te u Jisu, to ngan pule noh kumba sdang, me ngan pule. Te haba u pang ñiongthylliej u la wan ha u, u da kyrpad ïa u ba u da dem khohsiew ha u, bad u da ong ha u, lada me mon me lah ban pynkhuid ïa nga. U Jisu haba u la sngewsynei, u la kner ïa la ka kti bad u la ktah ïa u. और वचन कहती है कि कैसे ये व्यक्ति आया दौड़ते हुए, घुटने टेके और कहा, "प्रभु, तो अगर तू चाहे, मुझे शुद्ध कर सकता है।" और प्रभु ने उसके ऊपर दया की और अपने हाथ फेरे उसके ऊपर और कहा, "मैं चाहता हूँ।" La record ïa kane ka jingjia ha ka Baibl. और इस वचन को लिखा गया है यहाँ पर। Ka Baibl ka ong ba la don shibun ki kambah kiba U Blei u la leh, lada thoh lut ym ñiam jaka shuh, hynrei nga sngewnguh ïa kane ka jingjia la record ha ka Baibl. और बाइबल कहती है कि कई ऐसे अचंभव कार्य प्रभु ने किए और उसको लिखा नहीं गया, इस बाइबल पर बताया नहीं। Namar ka don ka jinghikai, लेकिन धन्यवाद हो। Namar ka don ka jinghikai kaba khraw na kane ka jingjia. लेकिन धन्यवाद हो प्रभु को कि इस वचन को लिखा गया, क्योंकि यहाँ हमें शिक्षा मिलती है। Une u briew u la dem ha ki khohsiew. ये व्यक्ति आया घुटने टेके। Bad u ong, lada me mon me lah ban pynkhuid ïa nga. और उसने कहा कि अगर तू चाहे, मुझे शुद्ध कर सकता है। Bad u Jisu haba u la peit ïa u. और जब यीशु मसीह ने उसे देखा, U la sngewsynei. उसके ऊपर दया की। Ym dei tang ba u sngewsynei. ना कि सिर्फ उसके ऊपर दया की, U la kner ïa ka kti. लेकिन अपने हाथ उठाए Ban ktah ïa u. उसे छूने के लिए। Mynta ka sngi Wednesday. Wednesday के दिन पर I pastor i la ïalap kumno ba u Jisu u pynkhiah ïa ki 10 ngut. Pastor ने इसके बारे में प्रचार किया कि कैसे परमेश्वर ने 10 लोगों को चंगा किया। Kiba pang ïa kane kajuh ka jingpang. इसी बीमारी जो थे। U Jisu u khlem leit ban ktah ïa kita ki 10 ngut. अब यीशु नहीं गया छूने के लिए इन 10 व्यक्ति को। Kita ki shu pyrta na kyndong, ki khlem wan ruh hajan. वे सिर्फ एक कोने से चिल्लाने लगे, वो सामने भी नहीं आए। U Jisu u ong, khie leit pyni ïa lade ha u rangbah lyngdoh. यीशु ने कहा कि तुम जाओ, अपने याजक को दिखाओ। Leit pyni sha ki lyngdoh. दिखाओ याजक को। U khlem ktah. उसने उन्हें छुआ नहीं। Ki la ïoh khiah katba ki dang ïaid. लेकिन जब तक वो जाते रहे, उन्हें चंगाई प्राप्त हुई। Hynrei ha kane ka jingjia, लेकिन इस जगह पर u Jisu u ktah ïa une u briew uba don ïa kane ka jingpang, bad kata ka long be-aiñ ha ka jingshisha. और यहाँ पर यीशु ने इस बीमार व्यक्ति को हाथ लगाए, जहाँ पर वो नहीं लगा सकता था। U Jisu u la sngewsynei palat ïa u namar ba u pynrit ïa lade. अब यीशु ने उसके ऊपर इतना दया दिखाया, क्यों? क्योंकि वो अपने आप को छोटा बनाया उसके सामने। Bad U Jisu u sngewsynei ïa ngi lada ngi pynrit ïa ka khmat jong u. और प्रभु यीशु मसीह हमारे ऊपर भी दया करेगा अगर हम अपने आप को छोटा बनाएं उसके सामने। Amen. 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 Uba pynheh un ym lah ban ïaid na ka lynti kaba khim. क्योंकि वो जो अपने आप को बड़ा बनाता है, छोटे रास्ते से नहीं चल सकता। Tang kita kiba pynrit ki lah ban ïaid lyngba ïa kata kaba lynti kaba khim, namar tang khyndiat kiba shem ïa ka, ong ka ktien ka jong U Blei. और परमेश्वर का वचन कहता है कि सिर्फ वे जो अपने आप को छोटा बनाते हैं, उस सड़क से गुजर सकते हैं, क्योंकि सिर्फ थोड़े लोग हैं जो उसे पाते हैं। Ngi don ïa ka jinglong jong no? अब हमारे जीवन पर किसका चरित्र है? Ïa ka jinglong ka jong U Blei ne ka jinglong ka jong u Soitan? परमेश्वर का या शैतान का? U Blei u dei uba pynrit. क्योंकि परमेश्वर अपने आप को छोटा करता है। Na bneng u wan ban hiar sha khyndew. स्वर्ग से वो आया इस धरती पर। Hynrei u Soitan u dei uba sarong. लेकिन शैतान है जो घमंड करता है। U dei uba khaweit. वे जो घमंड करता है। Bad uba kret ruh. और जो बताता है, सभी को बनाता है। Phi don ha ka liang jong no? अब आप किसके तरफ हो? Phi don ha ka liang ka jong U Blei? प्रभु के तरफ हो? Ne ha ka liang ka jong u Soitan? या फिर आप शैतान की तरफ हो? Soitan uba sarong. शैतान जो घमंड करता है। Uba khaweit ruh. वो जो घमंड करता है। U shu leh donbor. वो सिर्फ प्रभुता करना चाहता है। Ïa kita ki bym tip ïa kaei ba ki long. वो बल दिखाना चाहता है उनके ऊपर जो जानते नहीं कि वो कौन है। Lada ngi sarong, अगर हम घमंड करें, ngi khong ïa u Soitan. हमारे जीवन पर शैतान का चरित्र हो। U briew u ïoh ïa ka dohnud jong ka jingpynrit. क्योंकि इंसानों पर वो हृदय हो जो छोटा बनाता है। U Blei u dei uba pynrit. क्योंकि परमेश्वर है जो अपने आप को छोटा बनाता है। Ka Baibl ka ong, to pynrit ïa lade ha khmat ka kti bakhraw bor ka jong U Blei. Te yn pynkhraw ïa phi ha ka ïa kaba bit. क्योंकि बाइबल कहता है कि अपने आप को तुम छोटा बनाओ कि समय आने पर प्रभु आपको बड़ा बनाए। Pule 1 Petros 5:6 ka ong, to pynrit ïa lade hapoh ka kti kaba khraw bor ka jong U Blei. Te un pynkhraw ïa phi ha ka ïa kaba bit. और पहले पतरुस पर लिखा गया है कि तुम अपने आप को उस परमेश्वर के हाथों के सामने छोटा बनाओ कि उसके समय पर तुम्हें बढ़ोतरी हो। Une u briew u la wan ban pynrit ban ong, Trai, lada me mon, me lah ban pynkhuid ïa nga. Bad U Jisu u da sngewsynei, u da sngewsynei, u da ktah ïa une u briew. और ये व्यक्ति आया दौड़ते हुए यीशु के सामने और कहा कि प्रभु, अगर तू चाहे, और प्रभु ने उसके ऊपर दया की और हाथ रखे। Bad kaba sngewtynnat ka long और अच्छी बात यह है ba kata ka jingpang ka khlem bit ïa U Jisu. कि वो बीमारी यीशु को नहीं लगी। Hynrei ka jingpynkhiah ka jong U Trai ka la bit ha uta u nongpang. लेकिन प्रभु की चंगाईता उस बीमार इंसान को लगी। Ka Baibl ka ong, Bible कहती है, te U Jisu ba u sngewsynei u la kner ïa ki kti, u la ktah ïa u, bad u la ong, nga mon, to men long khuid. और यीशु मसीह कहता है कि उसके ऊपर दया करते हुए हाथ फेरे और कहा कि मुझे इच्छा है, मैं चाहता हूं कि तुम शुद्ध बनो। Lada phi ong ha kane ka miet, Trai, pynkhuid ïa nga na kine kiei kiei kiba bit tngit jong ka pop. और अगर इस समय पर आप कहें कि प्रभु, मुझे तू साफ कर, शुद्ध कर इन सभी पाप से जो मेरे ऊपर लगे हैं। Trai, pynkhuid ïa nga uba pop. प्रभु, मैं पापी हूँ, मुझे शुद्ध कर। Lada phi pynrit ïa lade ha kane ka miet, अगर आप इस समय पर अपने आप को छोटा करें, phin ym lait na ka jingisynei ka jong U Blei. आपके ऊपर परमेश्वर की दया होगी। U Jisu u ktah ïa phi ha kane ka miet. कि प्रभु यीशु आज के समय पर, इस समय पर आपको छुएगा। Bad haba U Jisu u ktah ïa phi, और जब प्रभु आपको छूता है, phin ym long shuh kita kiba don ïa ka jingpang pop. आपके ऊपर वो बीमारी नहीं होगी जो पाप का है। Ka hok ka jong u ka tuid ha phi. क्योंकि प्रभु की धार्मिकता आपके ऊपर हो। Ka Baibl ka ïathuh Bible बताती है ba kita kiba ïoh khiah ki ju leit sha ki lyngdoh. कि वे जो चंगाई प्राप्त करते हैं, वो याजक को दिखाने जाते हैं। Bad ki lyngdoh ki pynïap da kita ki mrad. और वहां पर याजक उन बलि चढ़ाएगा। Ki tah ïa kata ka snam ha kata ka sohshkor ka jong ki. और उस बलि को, बलि चढ़ाते हुए उसके लहू को लगाएगा उसके कानों पर। Tah ïa kine rmiang kti jong i shympriah. उनकी हथेली पर लगाएगा। Bad kumjuh ruh ha ki shympriah kjat. और उनके पाँव पर भी। Ban declare ïa u ba u la khuid naduh kata ka sngi. ये बताने के लिए कि आज के दिन से ये शुद्ध हो गया। Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi मैं कहना चाहता हूँ आज के समय पर ba U Jisu u ktah ïa phi. कि प्रभु आपको छुएगा। Bad ka snam jong u और उसकी लहू ka pynkhuid ïa phi ha kane ka miet. आपको शुद्ध करेगा इस समय पर। Amen. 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 Bad phin mih na kane ka jaka. और आप इस जगह से निकलेंगे। Ym dei tang ba phi ju leh ïoh khiah. ना कि सिर्फ चंगाई को प्राप्त किए हुए। Hynrei phi mih na kane ka jaka ryngkat bad ka jutang bymjukut jong u. लेकिन आप इस जगह से निकलेंगे वो व्यक्ति की तरह जो उसका नया करार हो उसके ऊपर। Amen. Amen. Phim mih kum ki briew kiba wan mynne. ना कि उस व्यक्ति की तरह जो आप पहले आए थे। Phi kiba shong ha ïing phin ym long shuh kumjuh kumba phi long mynne. और आप जो अपने घरों पर हैं, आप वही नहीं रहेंगे। Namar lada phi pynrit ïa ka khmat jong U Trai. क्योंकि अगर आप भी अपने आप को नर्म करें परमेश्वर के सामने, U Trai u ktah ïa phi. परमेश्वर आपको छूता है। Ka snam ka jong u ka tuid ha phi. और परमेश्वर की लहू आपके ऊपर बहे। Bad une u briew uba pang ïa kane ka jingpang ñianglyngkot u la khiah. Bad ma phi ruh haba U Trai u ktah phin ïoh khiah. और जैसे कि परमेश्वर ने इस बीमार को चंगाई किया, उसकी बीमारी उसे छोड़ गई, Amen. वैसे ही आपको भी होगी। Amen. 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 Bad haba U Trai u pynkhiah. और जब परमेश्वर चंगाई करता है, Phi ïoh ïa ka jingim bymjukut. आपको अनंत जीवन प्राप्त होती है। Namar u ai ïa ka jutang. क्योंकि वो देता है। Ba u ïateh jutang bad phi naduh mynta ka miet. U ong phin im sha bymjukut. क्योंकि आज के समय से आपके साथ वो वाचा बांधेगा अनंत काल तक। Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Bible हमें बताती है। Lada ngi pule. अगर हम पढ़ें। Na u Ïoannis lynnong ba, ka shithi banyngkong u Ïoannis lynnong ba 5 ka dkhot 13. पहले यूहन्ना से अगर हम पढ़ें, पहले अध्याय से। Ka ong ïa kine kiei kiei ruh nga thoh ha phi khnang ba phin ïoh tip ba phi don ka jingim bymjukut ha phi keiñ kiba ngeit ha ka kyrteng u Khun U Blei. और मैंने इन सभी चीजों को लिखा है ताकि तुम विश्वास करो उन प्रभु पर। Phi ïoh ïa ka jingim, phi don ïa ka jingim bymjukut. और Namar ba phi ngeit ha ka kyrteng u Khun U Blei. और क्योंकि तुमने उस पिता के पुत्र पर माना, इसलिए तुम्हें विश्वास हुई और अनंत जीवन पाओगे। Lada phi la ngeit. अगर आपने विश्वास किया, Phi ïoh ïa ka jutang kaba bymjukut. आपको ये वाचा मिलेगी Na ka snam ka jong u. और उसके लहू के द्वारा। Kaba long ka jutang kaba thymmai. वो जो नया वाचा है। Ka snam ka jong U Trai kaba pynim ïa phi sha bymjukut. वो लहू जो आपको अनंत जीवन देता है। Amen. Amen. Phi kwah im ne em sha bymjukut? क्या आप अनंत तक जीना चाहोगे? Amen. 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 Lada phi la ngeit. अगर आपने विश्वास किया, Phi don ïa ka jutang bymjukut ka jong U Blei. आपके साथ अनंत वाचा है परमेश्वर का। Da ka snam ka jong u. उसके लहू के द्वारा। Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ruh. Bible हमें बताती है। Lada ngi la ngeit. अगर हमने विश्वास किया, Ym dei tang ba ngi ïoh ïa kata ka jingkhiah kaba kynja doh. ना कि हम अपने शरीर पर प्राप्त करते हैं उस चंगाई को। Hynrei ngi ïoh ruh ïa kata ka jingsiewspah bymjukut. लेकिन हम अनंत काल तक हमें खरीदा जाता है। Ym dei kaba la shu siewspah mynta hap siew biang hadien. Hynrei namar ba u la siew, u la siew da kata ka dor bymjukut ïa phi. और हमें कीमत चुकाया गया है हमारे लिए, हमारे अनंत जीवन के लिए। Ka snam jong ki mrad hap kñia man la u snem. क्योंकि जब उसे होमबलि चढ़ाई जाती है, हर एक साल चढ़ाना पड़ता था। Katno tylli shuh ki blang ki masi ki hap ban ïap. और कितने ऐसे मेमने चढ़ाए गए उसके लिए। Katno tylli shuh kita ki siar ki hap ban ïap. और कितने ऐसे मुर्गियां चढ़ाए गए। Hynrei lada ngi ngeit ha u Jisu Khrist. लेकिन अगर हम विश्वास करें यीशु मसीह पर, Ngi ïoh ïa kata ka jingsiewspah bymjukut ong ka ktien ka jong U Blei. हमारी कीमत चुकाई जाती है अनंत काल तक, कहते हैं वचन। Ka Baibl ka ong. Bible कहती है। Lada ngi pule Hebru lynnong ba 9 dkhot kaba 12. इब्रानियों के 9 अध्याय से अगर हम पढ़ें 12 पद। Ka Baibl ka ong, lymne da ka snam ki blang bad ki khun masi, hynrei da ka snam jong u hi u leit rung tang shisien sha kata ka jaka kyntang haba u la ïoh ïa ka jingsiewspah bymjukut. कि किसी के लहू के द्वारा नहीं, लेकिन पवित्र स्थान पर वो गया अनंत जीवन पाने के लिए। Hebru 9:12. इब्रानियों के 9 अध्याय के 12 पद। Lymne da ka snam ki blang bad ki khun masi, hynrei da ka snam jong u hi. Amen. कि जानवरों के लहू से नहीं, लेकिन प्रभु के लहू के द्वारा। Bad u Jisu ha ka diengphna. और प्रभु उस क्रूस के ऊपर U la siew ïa ka dor. हमारी कीमत चुकाई। Ym dei da ka ksiar, ym dei da ka rupa ïa phi. ना कि किसी धन दौलत से या सोने चांदी से या किसी भी सोने चांदी से नहीं। U da siew dor ïa ka jingim ka jong phi da ka snam ka jong u keiñ. लेकिन उसने हमारी कीमत चुकाई अपने ही लहू के द्वारा। Ba u da siewspah bymjukut ïa phi. और अनंत काल तक हमारी कीमत चुकाई। Ka mut phin ïoh. इसका मतलब हमें प्राप्त होगी। Ïa kata ka jingsiewspah. उस कीमत की। Ïa kaba phim donkam ban siew biang sa shisien. जिसको हमें चुकाना नहीं पड़ेगा। Amen. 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 Lada phi don ïa U Trai. अगर आप परमेश्वर पर हो, Phim donkam shuh ïa ka snam jongno jongno. आपको किसी के लहू की जरूरत नहीं होगी। Phim donkam ïa ka snam jong phi ban pynmih. ना कि आप अपने ही लहू को निकालें। Ne ka snam jong kiwei ban pynmih. या किसी दूसरे व्यक्ति के लहू को निकालें। Namar ba u Khun jong U Blei u la pynmih ïa la ka jong ka snam na ka bynta jong nga bad jong ngi lang baroh. क्योंकि परमेश्वर के पुत्र ने हमारे और आपके लिए और हर एक के लिए अपने लहू को निकाला। Bad haba phi pynrit ïa lade. और अगर हम अपने आप को छोटा बनाएं U Trai u ktah. और परमेश्वर छुए, Kumba u la ktah ïa une u nongpop. जैसे कि उसने इस पापी को छुआ। Une u briew uba pang ïa ka jingpang. वो व्यक्ति जो अशुद्ध था। Bad U Trai u ong, nga mon ban pynkhiah ïa phi. परमेश्वर ने कहा कि मैं चाहता हूँ कि तुम्हें चंगाई हो। Nga mon ban pynkhuid ïa phi. मैं चाहता हूँ कि तुम्हें शुद्ध बनाए। Un pynkhuid ïa phi ruh ha kane ka miet kaba mynta. आज की रात आपको भी शुद्ध करेगा। Wat nym sngew sarong. आप घमंड ना करें। Ha kata kaba phi long. वहाँ पर जैसे कि आप हो। Pynrit ïa lade ha khmat U Trai. अपने आप को आप नम्र बनाएं परमेश्वर के सामने। Ka Baibl ka ong ruh. Bible बताती है। Kata ka jingsiewspah bymjukut ka dei kaba ar bad kaba lai ka long ngi ïoh pdiang ruh ïa ka jingpyntngen bymjukut. कि अनंत कीमत जो हमारे लिए चुकाई गई, दूसरा वो है कि हमें एक आशा मिलती है अनंत काल तक। Lada ngi la pdiang ïa U Jisu. कि जब हमने परमेश्वर को ग्रहण किया। Lada ngi la pynrit ïa lade ha khmat jong U, Trai ngi donkam ïa me, ba lada me mon me lah. और अगर हम ये कहें कि प्रभु, अगर तू चाहे, तू कर सकता है। U Trai u lah ban ai ïa kata ka jingpyntngen bymjukut ïa phi. परमेश्वर सकता है कि हमें भी वो सुख शांति दे। Ka Baibl ka ong ïa kata. Bible कहती है। Lada ngi pule ha kane ka por. अगर हम पढ़ें। 2 Thessaloni 2:16. 2 थेसलोनीके 2 अध्याय के 16 पद। Te U Jisu Khrist hi uba U Trai jong ngi. और प्रभु यीशु मसीह जो हमारा प्रभु है। Bad U Blei uba U Kpa jong ngi uba la ïeit ïa ngi. और पिता परमेश्वर जिसने हमसे प्रेम किया। Bad uba la ai ha ngi ïa ka jingpyntngen bymjukut. और परमेश्वर जिसने हमें ये दिया। Bad ïa ka jingkyrmen babha da ka jingai ei. उसके अनुग्रह के द्वारा हमें वो आशा मिली। Lada phi la ïoh ïa U Trai. अगर हमने परमेश्वर को पाया, Phi ïoh ïa ka jingpyntngen bymjukut. हमें वो आशा मिलती है। Don ka jingpyntngen ha kane ka pyrthei ba ki briew ki kwah ban pyntngen. और कोई भी नहीं जो हमें ये दिलासा दे सकता है। Ba la thait eh ne dih noh da ka kiad. कि हम इतना थक चुके हैं, शराब पी लें। Ban sngew tngen khyndiat. ताकि हमें कुछ तो थकान छूटे। Lane kiba bun ki jait jingsliang ba ki briew ki don ha ka jingim ka jong ki. ऐसे कई चीज है जो व्यक्ति प्यासे होते हैं अपने जीवन पर। Ka nong Samaria. ये समारिया की व्यक्ति। Ka dei ka briew kaba don ïa kane ka jingsliang namar kam kwah, namar kam ïoh ïa kata ka jingpyntngen ha ka mynsiem jong ka. और ये समारिया की ये महिला जो थी, वो प्यासी थी अपने जीवन पर, वो उसे दिलासा कोई नहीं दे सकता था। Dei hangta ka ïoh ïa uwei u tnga ruh ka ong ym long. इसलिए जब उसने शादी की, पहला पति, वो भी ठीक नहीं रहा। Ym ïoh jingtngen na une, u shu shoh shu dat imat. वो दिलासा नहीं पा सकी उससे। Um lah ban ïeit. वो प्यार नहीं कर सकता। Um lah ban leh hor hor. उसे प्यार नहीं दिला सकता। Ym ïoh jingpyntngen na uba nyngkong, kumta ka la ïeh noh uba nyngkong, ka ïoh ïa uba ar. और वो संतुष्ट नहीं हुई पहले से और दूसरी शादी की। Ka ïoh ïa uba lai, ka ïoh ïa uba saw, ka ïoh ïa uba san. तीसरा, फिर चौथा, फिर पांचवा। Bad ka ïoh syndon ïa u tnga jong ki briew. और यहाँ तक कि वो दूसरा का पति लेने लगी। Haduh ba ka leh pop. यहाँ तक कि उसने पाप किया। Ka kwah ïa ka jingpyntngen na u briew, hynrei ym ïoh ïa ka jingpyntngen. कि कोई उसे दिलासा दे सके, उसको अच्छा दिला सके, दिलासा दे सके, लेकिन कोई ऐसा नहीं था। Ka jingshongkha beaiñ kam lah ban pyntngen ïano ïano. क्योंकि आपको दिलासा नहीं होगा अगर आप किसी, चाहे आप जितना भी रिश्ता रखें। Ka jingawria kam lah ban pyntngen. और ये व्यभिचार भी आपको दिलासा नहीं दे सकता। Ka jingïaklim kam lah ban pyntngen. और चाहे आप व्यभिचार करें, वो आपको संतुष्ट नहीं करेगा। Ki jinghihi ha ha jong kane ka pyrthei kam lah ban pyntngen. क्योंकि संसार की जो आनंद है, वो आपको संतुष्ट नहीं देगा। Ki parties jong kane ka pyrthei kin ym lah ban pyntngen ïa phi. और ये संसार की जो पार्टियां होते हैं, वो भी आपको संतुष्ट नहीं दे सकता। La ïoh party mynta ka miet. अगर आप शाम को पार्टी करें, Oh, la ïa subang, la ïa shad. आप आनंद मनाते हैं, खुशी मनाते हैं। Ha ka por jong ngi mynshuwa ruh kumjuh hi. हमारे समय पर भी ऐसा होता। Eh, plip, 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 to ka light. वो बत्ती बंद कर दें। Sngewtynnat ban ïashad haba dum. क्योंकि अच्छा लगता है अंधेरे में नाचना। Namar ba ïoh leh pop katba mon. क्योंकि अंधेरे में हर एक पाप हम कर सकते हैं। Ym sngewtynnat ha ka jingshai. अच्छा नहीं लगता अगर रोशनी हो। Namar ba dang don ha ka jingdum. क्योंकि हम अंधकार पर हैं। Ynda la dep pat kita kiei kiei. और जब ये सारी चीजें खत्म होते हैं, Ym don jingtngen. हम संतुष्टता नहीं पाते। Ym don jinghun. हम संतुष्ट नहीं होते। Na kata kaba khyndiat kwah shuh, bad ïai kwah shuh, bad ïai kwah shuh. Thik kum uto u briew ba die drugs. Khyndiat, nangta kham khyndiat, kham khyndiat, bad nangta nang bun haduh ban da ïap noh syndon. और पाप ऐसा ही करता है कि थोड़े में से आप ज्यादा, ज्यादा, ज्यादा करते हैं उस ड्रग्स पीने वाले, और कहीं भी आपको संतोष नहीं मिलता। Hynrei haba ngi ïoh ïa u Jisu. लेकिन जब हम यीशु को प्राप्त करते हैं, Lada phi bam na ka jaw ka mluh ruh phi tngen. चाहे अगर आप सिर्फ खाना खाएं, वहां भी आप संतुष्ट होते हैं। Lada phi ïoh ïa u Jisu. अगर आप यीशु को प्राप्त करते हो, Phim ong haduh ba ngan ïoh kali la jong ngan wan jingïaseng. आप ये नहीं कहेंगे कि जब तक मुझे गाड़ी नहीं मिलेगी, हम मैं सेवा नहीं जाऊंगा। Lada phi ïaid da ka kjat ruh sngewtngen beit hi. चाहे अगर पैदल ही आप जाना क्यों ना पड़े, आप संतुष्ट होते हो। Namar ba phi ïoh ïa ka jingpyntngen na u Trai. क्योंकि आपको संतुष्टता प्राप्त होती है परमेश्वर से। Haleluya. Hallelujah. Lada phi da ïoh tang kawei ka tnga ruh la tngen namar ba balei ba u don u Trai. चाहे अगर आपकी सिर्फ एक ही पत्नी क्यों ना हो, आप संतुष्ट होते हो क्योंकि आपको प्रभु पाए हैं। Ha kine ki sngi. इन दिनों पर Nalor kawei ka tnga dang don sa kawei, sa kawei pat ha bali pynshong shato, pynshong shato, pynshong shato, pynwai ïing shato, pynwai ïing shato. इन दिनों व्यक्ति होते हैं जो शादी करते हैं या रिश्ता रखते हैं एक महिला से, दूसरी महिला से, तीसरे से। Ym don jingtngen. और कहीं भी वो संतुष्ट नहीं होते। Dei tang u Jisu uba lah ban pyntngen ïa phi bah. क्योंकि सिर्फ परमेश्वर जो आपको संतुष्ट कर सकते हैं। Kane ka jingim pop ka jong phi kan pynlong ïa phi ban ïai pop, ban ïai pop. Bad ka ïing jong phi phom kan pra, bad ym tang kata ka ïing, ym dei tang ka ïing ma phi phin jot. और ये पाप जो है आपको सिर्फ आपकी परिवार को नहीं तोड़ेगा, लेकिन आपके जीवन को तोड़ेगा। Phi im kumta ka jingim ha kane ka miet. अगर आप ऐसा जीवन जी रहे हैं, Wat nym shong ban rieh hangto kyndong kumba une u briew ba pang u shong. आप उस व्यक्ति की तरह ना बैठे रहें उस कोने पर, इस बीमार व्यक्ति की तरह। Wan sha u Jisu. आप यीशु के सामने आए। Pynrit ïa lade ha khmat jong u. अपने आप को आप नर्म बनाए परमेश्वर के सामने। O Trai, lada me mon me lah ban pynkhiah ïa nga. और कहे कि प्रभु, अगर तू चाहे, मुझे शुद्ध कर सकता है। Lada me mon, nga tip Trai me lah ban pynkhuid ïa nga. प्रभु, मुझे विश्वास है कि तू चाहे अगर मुझे शुद्ध कर सकता है। Ba lada phi phi phla ïa ki pop jong phi. और अगर आप गवाही दे अपने पापों का, U Blei u long uba hok bad uba ïaineh ban map ïa phi. परमेश्वर धार्मिक है जो आपको क्षमा करेगा। Bad ban pynkhuid ïa phi na kata ka bymhok baroh. और आपके हर एक अशुद्ध चीजों से आपको शुद्ध बनाएगा। U Blei jong ngi u dei uba isynei. क्योंकि परमेश्वर हमारे ऊपर दया करता है। Uba dap da ka jingaiei. और वो बहुत ही अनुग्रह से प्राप्त है। Un ym beh ïa phi nangta. वो आपको भगाएगा नहीं। U Jisu u khlem beh ïa une u nongpang. परमेश्वर ने इस बीमार को नहीं भगाया। Hynrei u la ktah pynban ïa uta u nongpang. लेकिन उसको छुआ। Bad nga ainguh ïa U Blei. और मैं धन्यवाद देता हूँ प्रभु को। Ba lada phi wan ha kane ka miet. कि अगर आप इस जगह पर आते हो, Ha u Jisu. प्रभु यीशु के सामने, Phin ïoh ïa kane ka jingpyntngen bymjukut na u. आपको ये अनंत संतुष्टता प्राप्त होगी। Kata ka dei kaba lai. और ये तीसरी। Nga kwah ban kren sa kawei pat kaba saw. और चौथा ये है। Lada phi ïoh ïa u Jisu ka jingim ka jong phi. अगर आप प्रभु को पाते हो अपने जीवन पर, Phi ïoh ïa kata ka bynta bymjukut, na ka ktien phareng ka ong inheritance. आपको मिलेगी वो संपत्ति जो कहते हैं। Phi ïoh ïa kata ka bynta bymjukut. और आपको अनंत संपत्ति आपको प्राप्त होगी। Ka Bible ka ong kumne. Bible कहती है, Hebru 9 ka dkhot kaba 15. इब्रानियों की पत्री के 9 अध्याय से 15 पद। Te namar kane u long u ksiang ka jutang kaba thymmai, ba haba la jia ka jingïap ïa kaban siewspah ïa kita ki jingpalat kiba hapoh kata ka jutang kaba nyngkong, kita ïa kiba la khot kin ïoh pdiang ïa ka jingkular ïa kata ka bynta bymjukut. और यहाँ इब्रानियों के 9 अध्याय का 15 पद कहता है कि परमेश्वर ने अपने ही जीवन के द्वारा हमें खरीदा है और संपत्ति भी दी है। Lada phi ïoh ïa u Jisu. अगर आपको प्रभु यीशु मसीह मिले, Phi kylla long ki khun ki jong u. आप उसके संतान बनते हो। Ba lada u Trai u dei u Trai ïa ka bneng. और अगर प्रभु इस स्वर्ग का प्रभु है, Phin long trai ruh ïa ka bneng. आप भी स्वर्ग के होंगे। Amen. Amen. Ba lada u Trai u dei u Trai jong kane ka khyndew. और अगर प्रभु इस संसार का भी प्रभु है, Phin ïoh ruh ïa kane ka khyndew. आपको भी ये संसार प्राप्त होगा। Phi ïoh ïa kata ka bynta bymjukut, ka inheritance ka jong phi. और आपको भी वो अनंत संपत्ति प्राप्त होगी। Namar kane u long u ksiang jutang bathymmai. Ba haba la jia ka jingïap ïa kaban 400 ïa kata ka jingpalat ba hapoh kata ka jutang kaba nyngkong, na kita kiba la khot kin ïoh pdiang ïa ka jingkular ïa kata ka bynta bymjukut. Phin ïoh ïa ka bymjukut ka jong phi ha U Trai. Amen. और आपको प्राप्त होगी वो अनंत संपत्ति। Amen. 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 Phim kwah ban ïoh ïa kata ka inheritance? क्या आप उस संपत्ति को प्राप्त नहीं करना चाहोगे? Phim kwah ban ïoh ïa kata ka bynta bymjukut? वो अनंत संपत्ति प्राप्त करना नहीं चाहोगे? Kiba kwah rah ïa ki kti. जो चाहते हैं वो हाथ उठाएं। Haleluya, nga ïohi ki kti, ngin ai sngewbha sha U Trai kane ka janmiet. हम धन्यवाद देते हैं परमेश्वर को इस समय पर। Nga ngeit haba phi wan sha kane ka jingïaseng, हमें विश्वास है कि जब आप इस सेवा पर आते हो, phim shym la wan tang ban shu peit kai. आप यहाँ सिर्फ देखने के लिए नहीं आए। Uta u briew lada u shu peit kai ba ki briew ki ïaid, lada u peit na kyndong ba U Jisu u ïaid te ki briew ki ïaid, un ym ïoh pdiang ei ei ruh em. क्योंकि अगर ये व्यक्ति भी कोने से देखता रहा, उसे कोई भी प्राप्त नहीं हो सकती थी। Hynrei u ïoh ïa kata ka jingpynkhiah. लेकिन उसे चंगाई प्राप्त हुई। Namar u leit sha u nongpynkhiah. क्योंकि वो गया उस चंगाई करने वाला। Lada phi leit sha U Trai jong ka bneng jong ka khyndew, phin ïoh lang ïa kata, phin ïoh ïa kata keiñ kaba dei ka jong u. और अगर आप भी जाते हो उस प्रभु को जो स्वर्ग का है और संसार का है, आपको भी प्राप्त होगी। Bad kaba san. और पांचवा। Lada ngi ïoh ïa U Trai, ngi ïoh ïa ka burom bymjukut. और अगर हम परमेश्वर को पाते हैं, हमें वो अनंत महिमा मिलती है। Ka Baibl ka ong. Bible कहती है। Lada ngi pule na ka shithi kaba 2 Timothi. दूसरे तिमोथी से। Ka lynnong kaba 2 ka dkhot ba 10. 2 अध्याय 10 पद। Namar kata ngi ïaishah ïa kiei kiei baroh na ka bynta kiba la jied, ba ma ki ruh kin ïoh ïa ka jingpynim kaba ha U Khrist Jisu lem bad ka burom bymjukut. और यहाँ पर हम देखते हैं कि अगर हम सहन कर सकते हैं अनंत जीवन पाने के लिए, वहाँ प्रभु यीशु मसीह हमें वो अनंत महिमा देगा। Ngi don ha kane ka pyrthei, ngi don shibun ki jingeh, ki jingïaleh. Haba ngi pdiang ïa U Jisu, kam dei ba ngin thiah ha kata ki beds of roses. हाँ, इस संसार पर परमेश्वर को प्राप्त करने के बाद हमारा जीवन सुख शांति से नहीं भरता। Ngi hap ban ïaid ruh lyngba kita ki them jong ka jingim, lyngba kita ki jingkiew jong ka jingim. हमें संसार के कांटों में से भी गुजर कर चलना होगा। Shibun ki jingeh kin wan. और कई कठिनाई आएंगी। Ki jingjynjar kin wan. कई कठिन होंगे हमारे लिए। Ki jingshitom kin wan. बीमारी आएंगी। Hynrei lada ngi la ïaishah ha U Trai. लेकिन अगर हमने परमेश्वर के लिए सहा। Lada ngi ïaishah ïa kine kiei kiei baroh. और इन सभी चीजों को हम सहन करते हैं। Ïoh ïa ka jingpynim kaba ha U Khrist Jisu lem bad kata ka burom bymjukut. हमें उद्धार मिलता है उस अनंत महिमा के साथ। Kaei phi ïoh? हमें क्या प्राप्त होती है? Ka burom bymjukut. वो अनंत महिमा। Phi ïoh ïa kaei? हमें क्या प्राप्त होती है? Phi ïoh ïa ka burom bymjukut. हमें प्राप्त होती है अनंत महिमा। Ka burom jong kane ka pyrthei kam long ei ei bad kane ka burom ïa kaba U Trai u ai ha ngi. क्योंकि संसार की महिमा ऐसा कुछ भी नहीं जो परमेश्वर हमें देगा। Ka Baibl ka ong ïa kane. Bible हमें बताती है। Lada ngi pule ka shithi sha ki Rom. रोमी के पत्री से। Ka Baibl ka ong kumne. ये कहती है। Ka lynnong kaba 8. 8 अध्याय। Ka dkhot kaba 18. 18 पद। Ka ong namar nga kheiñ ba kita ki jingshah shitom ki jong ka pyrthei sngi kiba mynta kim long ei ei ruh em ban ïanujor bad kata ka burom kaban sa pynpaw ha ngi. क्योंकि इस संसार की जो कठिनाई जो हम सहन करते हैं, वो कुछ भी नहीं उस महिमा जो परमेश्वर दिखाएगा। Lada ngi shah shitom. अगर हम सहन करें। Kata ka jingshah shitom jong ngi kam long ei ei ruh em ban ïanujor bad ïa kata ka nong, kata ka burom bymjukut kaba U Blei un ai ha ngi. क्योंकि हमारी सहनशीलता कुछ भी नहीं उस महिमा के साथ जो परमेश्वर हमें देगा। Amen. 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 Phi tip ne em lada phi shah shitom phin ïoh ïa ki nong kiba khraw na U Blei? क्या आपको पता है कि अगर आप सहन करने सकते हैं, आपको परमेश्वर देगा? Kawei na kata ka nong ïa kaba U Trai un ai ha kiba ngeit ka long ba ynda ngi la dep jop ïa kane ka pyrthei, ynda ba ngi don bad U Trai un ai ha ngi ïa ka khet ka jong u ba ngi ngin shong hangta. और परमेश्वर हमें ये इनाम देगा कि अनंत काल तक जब हम सहन करते हैं, परमेश्वर हमें वो जगह देगा जो खुद का है। Katno ngut na pdeng jong phi phi kwah ban shong ha ka khet ka jong U Blei? कितने लोग परमेश्वर के राज्य पर रहना चाहेंगे? U Soitan u kwah, u shah beh. शैतान ने भी चाहा उस सिंहासन को, लेकिन उसे भगाया गया। U Soitan u pyrshang ban knieh da ka jubor ïa kane ka khet ka jong U Blei. शैतान ने चाहा इस सिंहासन को प्राप्त करने के लिए। U kwah long Blei hi da lade. वो भी प्रभु बनना चाहता था। U mut ban topple noh ïa ka government ka jong U Blei. वो भी उसके संसार को गिराना चाहता था। Ban pynkhlem noh ïa kata ka hima lane ïa kata ka jingsynshar ka jong U Blei. ताकि उसके राज्य को, उसके राज्य होने पर उसे निकाले। Bad u la bribe ruh, u la thep pisa, u la ai, lehse u la pynbieit ïa kita ki angel haduh. One third of the angels, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ki la ïabud lang ïa u Lucifer, ong, ngi la ïa jop, ngi la ïa jop. Oh, ngin ïaleh noh ïa ka floor test. और यहाँ पर हम देखते हैं कि कैसे शैतान ने शायद रिश्वत भी दी उन स्वर्गदूतों को ताकि वो उसके साथ बने। U Soitan u mut ïaleh politics bad U Blei. और शैतान ने यहाँ ऐसा करना चाहा, पॉलिटिक्स करना चाहा उसके साथ। Hynrei um tip ba U Blei u dei u kpa jong ki politics. लेकिन उसे ये पता नहीं था कि परमेश्वर पॉलिटिक्स का भी प्रभु है। Amen. Ha ka jaka ba un knieh, u shah knieh pynban, shah pynhiar, shah pynduh sha ka khet ka jong u, ïa kata ka kyrdan kaba u don, ïa kata ka burom kaba u ïoh, baroh duh noh syndon. और शैतान ने भी परमेश्वर के सिंहासन को चाहा, लेकिन उसे प्राप्त नहीं हुई, उसे यहाँ तक कि उसे गिराया गया उस स्वर्ग से। U pyrshang ban knieh jubor. उसने कोशिश की उसे छीनने के लिए, लेकिन वही उसे नहीं मिला। Lada ngi ïeit ïa U Trai. और अगर हम परमेश्वर से प्रेम करें, lada ngi pynrit ïa lade ha khmat jong u. और हम खुद को नर्म बनाए, छोटा बनाए परमेश्वर के सामने। Lada ngi ïaishah ïa kita ki jingeh, ki jingïaleh baroh. और इन सारे संसार की कठिनाई को हम सहन करें। Phi tip une u briew u kheiñduh. क्या आपको पता है कि इस व्यक्ति ने भी ये सोचा? Haba wan ha khmat jong u paidbah, u paidbah la dei ban kyrdem, la dei ban ñion sngewbha ïa u namar kum uta uba pang ïa kata ka jingpang um bit ban wan ha khmat ki paidbah. क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता था कि ये कोढ़ की बीमारी हुए व्यक्ति भीड़ के बीच में आए, क्योंकि उसे पथरवाह कर जा सकते थे। U khlem pyrkhat shuh ïa kata ka burom la jong. लेकिन उसने अपनी महिमा के बारे में नहीं सोचा। Wat ïa la ka jong ka jingim. यहाँ तक कि अपने जीवन के बारे में नहीं सोचा। U la kheiñduh. वो भूल गया। U la wan ban mareh. और वो दौड़ा। U la dem khrup ïa ki kjat. और घुटने टेकने लगे। U ong, Trai, lada me mon. उसने कहा कि अगर तू चाहे। Kata ka sur jong u, Trai, Trai, lada me mon. शायद उसकी आवाज ऐसे हो कि प्रभु, अगर तू चाहे, Me lah ban pynkhuid. तू मुझे शुद्ध कर सकता है। Lada me mon. अगर तू चाहे, Me lah ban pynkhuid ïa nga. तू मुझे शुद्ध कर सकता है। Bad U Jisu u sngewsynei ïa u. और प्रभु यीशु मसीह ने दया की। Bad u la ktah ïa u. उसे छुआ। Bad u la ïoh khiah. और उसे चंगाई हुई। Bad lada ngi shu pynrit beit ïa lade ha khmat jong U Trai. अगर हम अपने आप को छोटा करें, ngi kheiñduh noh ïa lade na kane ka pyrthei. और अपने आप के बारे में ना सोचें। Ïa kata ka burom jong kane ka pyrthei baroh. इस संसार की महिमा के बारे में ना सोचें। U Trai u ong, ngan ai ïa phi ïa ka burom. परमेश्वर कहता है, मैं तुम्हें वो महिमा दूंगा। Kumba nga nga la jop ïa ka pyrthei, ong U Jisu. जैसे कि मैंने इस संसार को जीता, यीशु ने कहा। U Kpa u la ai ïa nga ïa ka khet ka jong u. परमेश्वर पिता ने मुझे उस सिंहासन को दिया। U ong, lada phi ruh phi jop, अगर तुम भी जीतो, nga ruh ngan ai ba phin shong ha ka khet ka jong nga. मैं भी ये मौका दूंगा कि तुम मेरे सिंहासन पर बैठो। Amen. Amen. Phin ïoh ïa ka burom bymjukut. और तुम्हें वो अनंत महिमा प्राप्त होगी। Bad kaba hynriew. और जो छठवां है, Ka Baibl ka ong, Bible कहती है, lada ngi pdiang ïa U Jisu, अगर हम परमेश्वर को ग्रहण करते हैं, U Trai, परमेश्वर un don ryngkat bad ngi. हमारे साथ रहेगा। Bad U Mynsiem Bakhuid और पवित्र आत्मा un don ha phi, आपके बीच होगी। Hapoh jong phi, आपके अंदर होगी। Mynta, अभी, bad bymjukut, और अनंत तक। U Jisu u ong, यीशु ने कहा, ngan long lem bad phi, मैं तुम्हारे साथ होऊंगा, ha la ka sngi, हर एक दिन, haduh kaba wai noh jong ka pyrthei. इस संसार के अंतिम तक। Amen. Amen. Dei nangta kynmaw kane kawei. इसलिए आप ये याद रखें। Lada phi la pdiang ïa U Trai kum u nongpynim, अगर आपने परमेश्वर को अपने उद्धारकर्ता की तरह प्राप्त किया, lada phi la pynrit ïa lade ha khmat jong u, और अपने आप को उसके सामने छोटा किया, U Trai u sngewbang ban ïaid bad ki briew kiba pynrit. परमेश्वर खुशी मनाता है एक साथ होने के लिए उन व्यक्ति के साथ जो छोटे करते हैं। Ngan long ryngkat bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh jong ka pyrthei, u ong U Trai. यीशु मसीह ने कहा कि मैं तुम्हारे साथ होऊंगा संसार के अंतिम तक। Ngi pule ruh na ka gospel ka jong u Ïoannis. अगर हम यूहन्ना के सुसमाचार से पढ़ें, Ka lynnong kaba 14. 15, चौथा, Ka dkhot kaba 16. 16 पद से। Ka ong kumne, nga ruh nga duwai ïa u Kpa te un ai ïa phi uwei pat u nongpyntngen ba un ïoh ïaisah lem bad phi ha la karta. कि मैं भी परमेश्वर पिता से प्रार्थना करूंगा कि वो तुम्हारी जो दिलासा देता, वो हमेशा तुम्हारे साथ रहे। Phi ïoh ïa u Jisu. अगर आपको यीशु प्राप्त हो, ïa u Mynsiem jong u. परमेश्वर की आत्मा हो, Ha la karta. हर एक दिन। Ym dei tang mynta u ïeh noh ïa phi. नहीं कि सिर्फ यही आज के दिन और कल छोड़ दे। Ym dei ba u ïa sign contract bad phi, ong lada nga shu ïahap, mynta shu phi la shu ïahap, yn phet noh na phi. ये नहीं कि कॉन्ट्रैक्ट साइन करे कि अगर लगे अच्छा कि मैं रहूंगा, नहीं तो फिर चला जाऊंगा। Ki don ki jingïashongkurim ha kine ki sngi, ki ong ka contractual marriage. इन दिनों पर कॉन्ट्रैक्चुअल शादी होती है। Ei, da nga ïahap ïa pha em. Da pha biang te nga to ïashong bad pha. Hynrei lada pham biang te kane contract dei tang shi snem ho ei. और ये कहते हैं कि अगर मुझे तुम्हारे साथ रहना पसंद हुआ तो मैं रहूंगा, लेकिन अगर नहीं पसंद हुआ तो फिर सिर्फ एक ही साल। U Jisu u khlem sign ïa kata ka contractual relationship bad ngi. लेकिन प्रभु यीशु मसीह ने हमारे साथ, आपके साथ कॉन्ट्रैक्चुअल रिश्ता नहीं रखा। U Trai u ong, ngan long ryngkat bad phi ha la ka sngi ba u Mynsiem jong nga u long ryngkat bad phi, ba u long nongpyntngen. प्रभु ने कहा कि मैं तुम्हारे साथ रहूंगा हर एक समय पर और अंतिम तक। Ka Baibl ka ong ruh. Bible कहती है, Shithi sha ki nong Rom. रोमी के पत्री Ka lynnong ba 8. 8 अध्याय, Ka dkhot ba 9. 9 पद। Ka Baibl ka ong kumne. कहती है, Ka ong, hynrei ma phi phim long ha ka doh, hynrei ha u Mynsiem. लेकिन तुम शरीर पर नहीं, लेकिन आत्मा पर हो। Lada phi la ïoh ïa u Jisu, phim long shuh ha ka doh, hynrei phi la long ha u Mynsiem. क्योंकि अगर आपको परमेश्वर ने प्राप्त किया हो, आप शरीर पर नहीं, लेकिन आत्मा पर होंगे। Lada u Mynsiem U Blei u shong sah hapoh jong phi. और अगर परमेश्वर की आत्मा आपके बीच हो, Lada phi don ïa u Trai. अगर आपको परमेश्वर को प्राप्त हो, Phi don ïa u Mynsiem jong u Khrist. आपके अंदर प्रभु की आत्मा है। Amen. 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 Hynrei lada uno uno um don ïa u Mynsiem u Khrist. लेकिन अगर कोई परमेश्वर की आत्मा नहीं, Uta keiñ um long jong u. वो उसका नहीं। Lada ngim don ïa u Mynsiem jong u Khrist. अगर हमारे अंदर परमेश्वर यीशु की आत्मा ना हो, Ngim long ki jong u, ong ka ktien ka jong U Blei. हम उसके नहीं होंगे, कहता है। Bad nga ngeit ha kane ka miet. और मुझे विश्वास है कि आज की रात Phi wan ha kane ka jaka. आप इस जगह पर आए हो। Phi kiba peit na ki ïing ki jong phi. आप जो अपने घरों से देखते हैं। Nga ngeit naduh mynta ka miet. मुझे विश्वास है कि आज के समय से U Trai un long lem bad phi, u Mynsiem jong u un long ha phi. परमेश्वर आपके साथ होगा और उसकी आत्मा आपके साथ होगा। Phin ym ïaid shuh ha ka doh. आप शरीर के साथ नहीं जिएंगे। Hynrei phin ïaid ha u Mynsiem lada phi la pdiang ïa u Trai. लेकिन अगर आपने यीशु को ग्रहण किया, आप आत्मा से चलोगे। Ka Baibl ka ong. Bible कहती है। Hynrei lada uno uno um don ïa u Mynsiem u Khrist, uta keiñ um long u jong u. क्योंकि अगर किसी पर यीशु की आत्मा ना हो, वो परमेश्वर का नहीं। Bad lada u Khrist u don hapoh jong phi. और अगर यीशु मसीह आपके बीच हो, Kata ka met ka long kaba ïap namar ka pop. वो शरीर मरता है पाप के कारण। Lada u Jisu u don hapoh jong phi. अगर यीशु मसीह आपके अंदर हो, Kynmaw ba ka pop ka la ïap na phi. आप याद रखें कि पाप आपसे मर चुका। Amen. Amen. Ka jingpang ka la ïap. क्योंकि बीमारी आपसे निकल चुकी। Kata ka pop ka la ïap. वो बीमारी, वो पाप आपसे छूट गई। Lada phi don ïa u Khrist hapoh jong phi. अगर आपके अंदर यीशु मसीह हो। Ïaroh ïa u Trai. जय मसीह की। Hallelujah. Hallelujah. Ka Baibl ka ong. Bible कहती है। Bad lada u Khrist u don hapoh jong phi, kata ka met ka long kaba ïap namar ka pop, hynrei kata ka mynsiem ka long ka jingim namar ka hok. और अगर यीशु मसीह आपके अंदर हो, शरीर मरता है पाप के कारण, लेकिन वो आत्मा जीवन देता है। Namar ba ka pop ka la ïap ïa na phi, phi ïoh ïa ka hok ka jong U Blei ha phi. और क्योंकि वो पाप आपसे मर चुका है, परमेश्वर की धार्मिकता आपके जीवन पर बनता है। Phi ïoh ïa ka hok ka jong U Blei. आपको परमेश्वर की धार्मिकता मिलती है। Hynrei lada uta u Mynsiem jong uta uba pynmihpat ïa u Khrist na kiba ïap u shong sah hapoh jong phi, uta uba la pynmihpat ïa u Khrist na kiba ïap un pynlong im ruh ïa kita ki met ba ïap jong phi da uta u Mynsiem jong uba shong sah hapoh jong phi. और अगर वो आत्मा जिसने यीशु मसीह को मुर्दों में से जी उठाया, वही आत्मा आपके अंदर जब होता है, आपके जीवन को भी उठाता है। Lada phi don ïa u Trai ha ka jingim ka jong phi. अगर आपके जीवन पर प्रभु हो, Kane ka met kaba phi ïoh, ये शरीर जो आपको मिला है, kan long im. वो जिएगा। Namar ba phi don ïa u Khrist ha ka jingim ka jong phi. क्योंकि आपके जीवन पर यीशु मसीह है। Kane ka met jong phi kan ym pyut haba phi ïap. ये शरीर मरेगा नहीं, ना ही वो नष्ट होगा जब आप मरते हो। Namar ha ka sngi jong ka jingriew ka turoi u angel rangbah, kane ka met ba pyut kan kylla sha kata ka bym pyut. क्योंकि जिस दिन पर तुरही चलाई जाएगी, उस दिन वो जो नष्ट हुआ है, वो जिएगा। Amen. Amen. U Jisu haba u la ïap. और जब यीशु मरा, Na kata ka met kaba long ka doh ka snam. उस शरीर से जो लहू था, U la kup pat ïa ka met burom. उसने एक महिमा की शरीर को ओढ़ा। Amen. Amen. Phi kwah ne em ba haba ka riew ka turoi phin ïa mih pat na jingtep? क्या आप नहीं चाहोगे कि जब तुरही को चलाया जाए, आप भी उठे उस Lada u Mynsiem jong U Blei u don ha phi. क्योंकि अगर परमेश्वर की आत्मा आप पर हो, Phin ym ïoh thiah, phin ym ïap lano lano, hynrei phi ïoh thiah ha U Trai. आप कभी भी मरेंगे नहीं, नाश नहीं होंगे, लेकिन आप सोएंगे प्रभु पर। Lada u bangeit um tieng lada u ïap. इसलिए एक विश्वासी कभी भी डरता नहीं मरने से। Bad phi tip lada phim tieng shuh ban ïap em. और आप जानते हो कि अगर आप ना डरे मरने से, U nongshun um lah ban leh pyrshah ïa phi. आपका जो दुश्मन होता है, वो आपसे लड़ नहीं सकता। Amen. Amen. U nongshun un tieng ïa phi namar phim tieng ban ïap. और वो दुश्मन आपसे डरेगा क्योंकि आप नहीं डरते मरने से। Ba lada U Khrist u im hapoh jong phi. और अगर यीशु मसीह आप पर जीता है, Ka jingsheptieng baroh ka la kynriah na phi. आपकी हर एक डर आपसे गिर जाती है। Hallelujah. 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 U Stephen haba la leit thymmai ïa u, u khmih sha bneng, u phuh samrkhie, u i ba ka bneng ka plie na ka bynta jong u. क्योंकि जब स्टेफन को पथरवा किया गया, उसे मार दिया गया, वो रोया नहीं, डरा नहीं, लेकिन वो देखने लगा उस स्वर्ग को खोले हुए। U Petros, ha kata kaba u ïap, ha ka Bible kan thoh ïa kata ka tradition ka ong, ïa u Jisu la sah kumne, ïa nga sah na da khongpong me, ïa sah na kumto me. और यहाँ पतरुस तक भी, जहाँ पर लिखा नहीं गया, लेकिन ट्रेडिशन कहता है कि जब यीशु मसीह को सीधा क्रूस पर चढ़ाया गया, पतरुस को उल्टे चढ़ाया गया। U Paul u ong. और पॉल भी कहता है, Ïa nga ban im ka long U Khrist, ban ïap long jingmyntoi. क्योंकि मेरे लिए जीना ही यीशु मसीह है और मरना भी फायदा है। Amen. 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 Phi dang tieng ban ïap? क्या आप डरते हैं मरने से? Une u briew uba shong te kyndong. ये व्यक्ति जो कोने पर बैठा, Uba don ïa kane ka jingpang. जिस पर ये बीमारी थी, Lada u shong sah hangta, अगर वो वहाँ बैठा रहा, u la pyut noh syndon hangta hi. वहाँ वो नाश हो सकता था। Don ki briew kine ki sngi, don kito kiba shah pynïap. इन दिनों पर ऐसे व्यक्ति हैं जिनको मारा गया। Wat tang ban leit khar ka met jong ki, ban leit shim ruh ym don nongleit shim. यहाँ तक कि उसके शरीर को लेने वाले भी नहीं थे। Nga ngeit ba uta ruh haba u ïap um don nongleit tep ïa u. मुझे विश्वास है कि अगर वो व्यक्ति मरता, उसका शरीर भी कोई नहीं लेता। Lait sa tang kita hi kiba ïadon lang ïa kata kajuh ka jingpang. सिर्फ वही व्यक्ति जाते जिसको वही बीमारी थी। Te dei ta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. इसलिए मैं कहना चाहूंगा आज के समय पर ba u Jisu u ong ïa kane kawei. कि यीशु मसीह ने ये कहा, Ïa uba ïap un tep ïa uba ïap. तुम दो कि मुर्दे, मुर्दे गाड़ें। Hynrei ma me to wan noh, nga la khot ïa me, ïa ngin ïaleit ïalap ïa ka gospel. लेकिन तुम मेरे पीछे हो जाओ और चलो हम प्रचार करें सुसमाचार का। Lada ngi dang shong ha ka pop. क्योंकि अगर हम पाप पर बैठे रहे, Tang ki nongpop kin tep ïa ki nongpop. सिर्फ पापी ही है जो पापी को गाड़ेंगे। Hynrei lada ngi wan sha U Trai. लेकिन अगर हम प्रभु पर आते हैं, Ngin ïoh ïa ka jingpynim bad ka jingpynkhiah. हमें अनंत जीवन मिल सकता है Amen. और चंगाई मिलेगी। Amen. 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 Nga sngew kane ka janmiet. और मुझे लगता है कि आज के समय पर Tang don है ka jingpang ñianglyngkut ऐसी बीमारी जो कोढ़ के हैं ha phi. आप पर। Ba U Trai u ong, परमेश्वर कहता है, lada phi pynrit khun, अगर तुम छोटा करो, ngan ktah ïa phi kane miet. मैं तुम्हें छूना चाहूंगा। Ngan ktah ïa phi. मैं तुम्हें छूऊंगा। Katno ngut na pdeng phi kwah ba U Trai un ktah ïa phi? कितने लोग चाहते हैं कि प्रभु आपको छुए? Hallelujah. Hallelujah. Nga khot ïa ka worship team ha kane ka por. हम बुलाते हैं हमारे worship team को। Hallelujah. To ngin ïeng lang na ka jaka shong ka jong ngi ha kane ka por. हम एक साथ खड़े होंगे इस समय पर। Hallelujah. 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 Ym dei tang ma ngi. ना कि सिर्फ हम ही, Ki ïing ki sem jong ngi ki donkam ïa ka jingpynkhiah. लेकिन हमारे घर परिवारों को भी चंगाई चाहिए। Ki khun ki kti ki jong ngi ki donkam ïa ka jingpynkhiah. हमारे संतानों को चंगाई चाहिए। Wat ka ri ka jong ngi ruh ka donkam ïa ka jingpynkhiah. यहाँ तक कि हमारे देश को चंगाई चाहिए। Ka ri ka jong ngi ka donkam ïa ka jingpynkhiah. हमारे देश को चंगाई चाहिए। Ka ri ka jong ngi ka donkam ïa ka jingpynkhiah. हमारे देश को चाहिए। U Trai un ktah nyngkong ïa ngi. परमेश्वर सबसे पहले हमें छुए। U Trai un ktah ïa ngi nyngkong. पहले हमें छुए। Haba ka revival ka wan ha ka jingim jong ngi. क्योंकि जब revival आती है हमारे जीवन पर, Haba ka jingpynim ka wan. और जब जीवन आता है, Haba ka sdang shuwa na ngi. और जब वो शुरू होती है हमसे, Kan pur ha ka ïing ka jong phi. वो जाएगा, लगेगा हमारे परिवारों को भी। Kan pur वो बढ़ेगा। La ka dei ha u tnga jong phi. चाहे अगर आपके पति पर हो, Ne ha ka tnga ka jong phi. या आपकी पत्नी पर, Ne ha ki khun ki kti jong phi. या फिर आपके संतानों पर, Wat ha ki khun, wat ha kita ki bahaïing ki bahasem jong phi. यहाँ तक कि आपके रिश्तेदारों पर। Ngin ïa rwai kane ka jingrwai. हम गाएंगे इस गीत को। Pynim Trai ïa ngi. Pynim Trai ïa ngi. Pynkynduh ma me, pynthymmai ma me, khang rhem dohnud jong ngi. Ïa me ba ngin shakri. Sa shisien ngin rwai. Pynim Trai ïa ngi. Pynim Trai ïa ngi. Oh. Pynkynduh ma me, pynthymmai ma me, khang rhem dohnud jong ngi. Ïa me ba ngin shakri. Nga sngew ka don ka jingktah ka jong U Blei kane ka janmiet. Phi lah ban wan shane shakhmat lada phi kwah ba U Trai un ktah thymmai ïa phi kane ka miet. Phin ym leit phai na kane ka jaka. और हमें विश्वास है कि आज के समय पर परमेश्वर आपको छूना चाहता है और परमेश्वर ये इच्छा नहीं रखता कि आप यहाँ से वापस जाए जैसे कि आप आए थे। U Trai u kwah ban kyrkhu ïa phi. परमेश्वर आपको आशीष करना चाहता है। Ka don ka jutang bymjukut ha kane ka sngi. यहाँ इस समय पर वो अनंत वाचा है। Lada phi wan ha kane ka sngi U Trai u ïateh ïa phi da kata ka jutang bymjukut. क्योंकि जब आप इस जगह पर आते हो, परमेश्वर आपसे वो अनंत वाचा बांधता है। Wan shane shakhmat, ngi ïoh ban duwai na ka bynta jong phi, U Trai un ktah ïa phi. हम चाहते हैं कि आप सामने आए, परमेश्वर आपको छूना चाहता है। Lada ka drugs ka nang teh ïa phi. क्योंकि अगर ड्रग्स आपको पकड़े हुए हैं, Lada ka kiad ka nang teh ïa phi. अगर शराब आपको पकड़ा हुआ है, Ki jingbam jingdih ki bym long ban bam ka nang teh ïa phi. या कोई भी ऐसी चीजें हैं जो आपको पकड़े हुए हैं, Ki don kita ki jingmlien basniew kaba nang teh ïa phi. या कोई भी ऐसी चीजें हैं या हमारा चरित्र है जो हमें बांधा है, Ka nang teh ïa phi. और चाहे अगर पाप ही हमें पकड़े हुए हैं, U Trai u kwah ban ktah ïa phi. Wan kham shane shakhmat. परमेश्वर आपको छूना चाहता है। हम प्रार्थना करना चाहेंगे आपके लिए। U Trai un pynim ïa phi ha kane ka miet. परमेश्वर आपका उद्धार करेगा इस समय पर। Oh, pynim Trai ïa ngi. Hallelujah. Pynim Trai ïa ngi. Pynkynduh ma me, pynthymmai ma me, khang rhem dohnud jong ngi. Ïa me ba ngin sakhi. Oh, hallelujah. Pynim Trai ïa ngi. Oh, pynim Trai ïa ngi. Oh, pynkynduh ma me, pynthymmai ma me, khang rhem dohnud jong ngi. Ïa me ba ngin shakri. Kum ki briew jong me ngi wan ban duwai, to pynkhiah ïa ka ri. Khlem ma me ngin jot, ngin duh ngin dam, to isynei ïa ngi. Ngi da ïam pynrit ha khmat jong me, men map ki pop jong ngi. To kyrkhu ma me, to pynsleh ïa ngi, to pynkhiah ïa ka ri. Oh, pynim Trai. Pynim ïa ngi ko Trai, iwei pa iwei ko Trai, ba kan duh sha ka ri jong ngi. परमेश्वर, हम प्रार्थना करते हैं कि हर एक व्यक्ति पर आप छुए, परमेश्वर। आपकी प्रभुता हमारे जीवन पर, हमारे देश पर हो, प्रभु। अगर मेरे व्यक्ति मेरे सामने झूठा कराए और वो प्रार्थना करे और हर एक खराब चीजों से वो वापस आए, परमेश्वर कहता है कि मैं स्वर्ग से सुनूंगा और पूरे देश को मैं चंगाई करूंगा, चंगाई दूंगा। क्योंकि जब हम आते हैं इस समय पर उसके सामने शरण का, आपके द्वारा, आपका परिवार, आपके गांव और नगर, पूरा देश को चंगाई मिलेगी। Kane ka healing festival kam dei tang na ka bynta iwei ar ngut. क्योंकि ये हीलिंग फेस्टिवल सिर्फ एक या दो के लिए नहीं है। Ka dei na ka bynta ka ri. ये है पूरे देश के लिए। Ka dei na ka bynta ka ri. ये पूरे देश के लिए है। Ngi donkam ïa ka jingpynkhiah. क्योंकि हमें जरूरी है चंगाई को। Pynim Trai ïa ngi. Haleluya, haleluya. Pynim Trai ïa ngi. Pynkynduh ma me, pynthymmai ma me, thang rhem dohnud jong ngi. Ïa me ba ngin shakri. Oh, pynim Trai ïa ngi. Oh, pynim Trai ïa ngi. Oh, pynkynduh ma me, pynthymmai ma me, thang rhem dohnud jong ngi. Ïa me ba ngin shakri. Ngin ïa duwai ïa kane ka jaka. हम प्रार्थना करते हैं इस समय पर। Ngin ïa duwai ïa kane ka miet. Duwai. हम प्रार्थना करेंगे। Ïa duwai. आप सभी जो सामने आए हैं, आप प्रार्थना करें। Pynrit ïa lade ha khmat jong U Trai. अपने आप को आप परमेश्वर के सामने छोटा करें। मुझे पता है कि परमेश्वर इस जगह पर है और वो दया करना चाहता है। Un ktah ïa phi ïa kane ka miet. आपको छुएगा इस समय पर। Un ktah ïa phi ïa kane ka miet. आपको छुएगा इस समय पर। Ba phin ym mih shuh kumjuh kum ताकि आप जैसे कि आप यहाँ आए थे, वापस नहीं जाएंगे, लेकिन आपको चंगाई करेगा। Un pynkhiah ïa phi. आपको शुद्ध बनाएगा। La ka pop ka la teh, kita kin dkut noh. चाहे अगर आपको पाप ने जकड़ा है, वो छुटकारा देंगे। चाहे अगर आपका पाप जितना भी नीला क्यों ना हो, वो साफ होगा। और वो साफ करेगा आपको आपके पापों से। और जब परमेश्वर आपको शुद्ध करेगा, कौन आपको खराब कर सकता है? Wat ban duwai na ka bynta jong phi kane ka miet. हम प्रार्थना करना चाहते हैं आपके लिए इस समय पर। Ong Trai Jisu. आप कहें, प्रभु यीशु, Da ka mynsiem kaba sngewrit. पूरे हृदय से Ngi wan ha khmat jong me. मैं आता है तुम्हारे सामने। Ngim kwah ban shong sah hajuh. मैं एक ही जगह पर नहीं रहना चाहता। Namar lada ngi leh kumta, क्योंकि अगर मैं ऐसा करूं, ngin sa ïap. मैं मर सकता हूं। Ngi wan ha khmat jong me Trai. लेकिन मैं आता हूं तेरे सामने, प्रभु। Ban dem. घुटने टेकने, Ban mane ïa me. तेरी महिमा करने। Trai, da ka mynsiem kaba pynrit. परमेश्वर, पूरे हृदय से Ktah ïa nga Trai. मुझे छू, प्रभु। Nga kwah ïa ka jingpynkhuid. मैं चाहता हूं कि मुझे शुद्ध करें। Pynkhuid ïa nga Trai. मुझे शुद्ध कर, प्रभु। Na ki pop jong nga baroh. मेरे पापों से। Pynthymmai ïa nga Trai. मुझे नया बना। Pynkhiah ïa nga Trai. मुझे चंगाई दे, प्रभु। Ba me men ïoh ïa ka burom. ताकि तू महिमा पाए। Ba me men ïoh ïa ka burom. ताकि तू महिमा पाए। Pynkhiah ïa nga Trai. मुझे शुद्ध कर। Haleluya. Haleluya.